To, ladies and gentlemen, kumno phi long, shano phi don? Let me see you in the live. Ila shong kai noh khyndiat tok. Ila ïoh ban ïa. Khyndiat, khyndiat. Alright. Alright. Who is here? Nobody is here. First, Bah Kut, Bah Deng Nongrang. Nangta, kumno, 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 first view, first view. Thank you, thank you, thank you. All right. Khubor ïu? All right. Khubor te nei hei, tang ba ngi don hangne mynta sngi na bynta jong kiwei kiwei pat ki kam. Kata ka dei ban shu leh stream beit. Ban shu ïa, hangne khyndiat khynsoit. Ka treat kan ïaid noh sha nga mo. Biang hi kata ruh. Ka treat ïano kan ïa nga ne ïa ki subscriber te phi lah ban sa batai lem. Bah Kut, um khilai re ïa nga. Te hap ai noh shuwa da competition khyndiat ngin ïoh ban khilai mo. Shei khilai phi kwah khilai hei sa batai. Bah Kut Bethias WF Beat, yo, yo, yo. Bah Kut phuh bha mynta ka miet. Adi hana. Oh, mynta seh. Biang ma. Thiah miet la trei sha saw na. Blei te tang da sha saw seh la un peit miet. Phi ruh. Trei ba ïap briew te. Ba ïap briew te. Ka biang hi dei peit miet sha saw. Hynrei ha kiwei kiwei ki rukom te tip shuh. Te mynnin ka sngi. Mynnin ka sngi ha. Ngi ïa don bad i Bah Khraw Umdor hangne. Ba ngi dang ïa dih da ka sha saw. Kaba ngam shu thaw ka jingthiang shini ne ka jingkthang shini ne kaba ngam shu thaw shuh te hynrei nga ïoh peit miet shiteng miet ngi dang ïa khlad. Te ka jingpeit miet mynta ka miet te khlem ka sha saw. Te mynnin te ngi dih sha saw, sha saw ba khluit ïa ngi sha saw ba pjah mo paralok. Te hynrei hooid ka sha saw ka dei ban pynpeit miet khamtam ha ki ïa ïing khawai ïing dawai khamtam mynnin ngi dang don kawei ka kata ka influencer meetup. Ba i Bah Khraw, Bah Khraw ruh i don bynta. Ei Bah Khraw, to mi live noh bad nga na kumto. Bah Khraw, please, please buh comment hangne hapoh ngin ïoh ban leh live bad phi lada phi treh. Lada phi like mo. Nangta de. Ma heh kumno, kumne ngi shait ngi khlaiñ. Hello boss, Savage Sohtung. Local voice. Hello Bah Kut, sngewbha ïarap pynmonetize lang ka channel jong nga. Phi treh ne em? Lada phi ai lang te. Ka long ïa ka ban monetization te ka dei ha phi mo. Phi hap ban leh hi mo phi ïa ka monetization hi ïa na nga te ngam lah phi, nga lah ban shu pynïarap ïa phi kumno ban leh te hynrei ban pynmonetize te kan dei ha phi mo. Ngin ïa pule comment noh mynta sngi. Oi. Biang ai competition Bah Kut tip top la sam thiah phi. To thiah haduh peit haduh da ïoh thiah la kham handsome mo. Haduh ba kham sñiuh mawit. Yes. Imat la ïa hap ha kti mawit. Ha pyrshah SS Netcom sa khilai. Nigel. Pyrshah SS Netcom. Hei pyrshah SS Netcom. Yes, to, te ma ngam kynmaw ba don dukan tu. Kumno ma phi long, nga shait khlaiñ aban. Wei na ki actor Khasi u shyrkhei bha ba aban. Bad wei ruh na ki nongshna, lane nga lah ban ong ha ka ktien phareng, ba leh ki carpentry, bad ki woodwork, kiba dra dra, ba aban. Ba aban tron. Bah Kut, alang ïa Khraw Umdor sha live, amo ngin dei peit Bah Khraw i treh ne em. I treh Bah Khraw, Bah Khraw, Bah Khraw, Bah Khraw te. Ta sunscreen. Yes, ngi la ïoh ban wanrah ïa ta i kong ta sunscreen ruh kajuh ka por. Ha ka jingïakynduh ba mynnin i la don lang bad ngi la ïoh ka jingïa hi hi ha ha ka bym shu thaw shuh. Te sa comment hapoh lada phi kwah ban ïohi ïa i kong ta sunscreen hapoh jong ka podcast jong ngi mo. Kumno Bah Kut ba ngia, kam nei hei, ha ki marwein. I ïoh dei da shali pynmati, kaba ka pynmati. Tip shuh ruh phi. Bah Kut, ong lang ban subscribe lang channel jong nga ïa baroh kini viewers. Yes, ha me ban shan saw kmie. Sngewbha ban subscribe ïa ka channel jong ngi. Ngin ïa lorni noh ne don ïa u hapoh channel jong ngi. Oh, ap sha ngin ïa peit sha i Bah Khraw ïa ong no. Nga dang bun kam mynta. Ri, phi bun kam ïa u, phi bun kam ïa u shi Sunday. Ap, ngan phah da ka link. La i treh, i la treh, i treh te ngam tip shuh. Ngan phah beit. Invite guest. Copy. Bah Khraw, be ready. I am sending this to you. KHRAW. Bah Khraw Umdor. Yeah, bro. I am giving you my live link. Okay. Bah Khraw, phi lah ban join. Te phi don live ha kane ka por, te phi join te kan long ka jingpynphumad ïa ki paralok jong ngi. Bah Kut, balei phi shan tymmen namar ba nga don kein. Mo, namar ba nga don te ka long hi na shan. Lada bym don te hap shan ne shyntur ne khmut ne shlang ne. Te ba don te ym ju lei lei ngin shan. Ma heh lano leit dih Umsohsat biang. Ngin sa leit mo bro, ngin sa leit. Richmond Bawan, hello Bah Kut. Toi, sa subscribe ïa Bah, ha me ban shan. Te Bah Khraw, please, please, please join the live. Join the live. Tang shiphang ngi, ngin sa ïa pynkut noh, ngi shu mih tang shu ong tang hello ïa ki fans jong phi ba don hangne, nangta sa leit noh. Kumno Bah Kut ba ngia, kam nei hei, la da pule arsien katu, ta sunscreen, yes, to la da pule arsien. Nangta Sipara Gamer, ai da ka jingpyntip Bah Kut. Ka jingpyntip ka long ba Bah Kut mynta sngi un sa thiah noh tang shiphang. Good night Bah Kut, good night, good night, good night, good night, good night. Ngin lehkai noh da ka game ne, ngin leh ïa u kam tip tang ngi shu kwah ban wan mih hangne. Nga ïohi ka channel u Zenith Lawngurong, u kren ïa phi ba kumno, hato pynshai lem. Wait ta. Who is that guy? Zenith Lawngurong. I've got no idea, man. Tell him to message me. Boost, ai kam lang se ïa nga, ngi ruh jynjar kam palat. Te ngin ai da kam boost te ka jynjar kein bro. Mo. Boost is not good for health. Te ma hynrei la phi kylli shaphang ka kam te ka kam jong ngi ka donkam ïa phi ba phi hap ban training shuwa. Nangta ka daw ngi sa ai training ïa ki ba bun bha ki paralok jong ngi, la ka long ka free bad ka paid kumjuh. Te ngi donkam ïa ka training kaba biang. Te lada phim don ïa ka training, phim don ïa ka jingnang jingtip, te ka eh bha ka kam jong ngi ba ngin leh mo. Sa da pylundur ha. Okay, am I pylundur? I do not know. Iban Majaw Syiem. Yes. Good night Bah Kut, good night. Sdang pat sdang bha la ong good night. Bah Khraw, i don lang hangne, nga kwah ban kylli phi kumno katu ka jingrwai Bah Kut, pat mih ne pat shna re, kwah ruh ban ïohsngew sha jingrwai shaphang ka jingïeit jong Bah Kut ba dei wan. Tang ine iwei i bah, i ba dang kynmaw ïa nga naduh mynno. Hynrei kane ka jingïakren ka dei kaba la kut. Tang ba kane ka jingong ine i bah te kaba pynshoh jingmut. Te ngin sa ïa peit ha kane ka por ban wan i Bah Khraw. Khnang ba ha kane ka live ïa i ngin pynkynmaw. Ei! To tip top. All right, ladies and gentlemen, Bah Kut, Bah Ïakyrmen Sangma, Bah Kut, ha ka por ba phi ïam ha train ka ktah ïa nga ban pyrkhat haduh katno ka jingïatan tyllai. Phi. Oh yes, biang. Kata ka topic ba biang ba. Tamasha i Bah Khraw te em wan. Ap, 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 ap. Uj pali shi shi mo. Pali shi. Bah Khraw, type ni. Bah, KHRAW, Bah Khraw. Come to the live no. Yes. Nga type shisha kumta. Nga ym pyni phi ka message, nga type shisha kumta. La reply, la reply. Oh yes, ïa up top. Okay, bro. Yeah. Ta, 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 he's coming, he's coming. Ta. Balei u Bah Kut u ïam hapoh train? Ai kyrteng na ka live da kata. Khublei shibun, Bah Ïakyrmen. Phi tip ne em, ha ka jingim jong u briew ne, uwei pa uwei u briew, ngi don beit ka jingïakynduh, ha kaba ïadei bad ka jingshem shimet lane ha kaba ïadei bad ka ka jingïashem, lehse ka imlang, ha ka imlang sahlang ne ka ïing ka sem lane ha ka jingïadei bad kiwei kiwei. Te bad kane ka jingïashem ka ju neh sah ha ka dohnud ka jong u briew. Kiba bun bha kata ka jingïashem ka lah ban dei ka jingkordit ha ïing sem, ka jingbym don bym em, ka lehse ka dei ka jinghiran ha ka jingim ka jong ki, ka lah ban dei ka jingpang ka jingkhrew bad kiwei kiwei. Bad kata ka neh bha ha ka jingim jong uwei pa uwei u briew, hapoh ka dohnud jong u briew. Bad hadien ba u lait sha shiliang na kata, kiba bun ki lehse lah ban ong noh ki ïoh jahthait noh da kiwei ki rukom. Te hynrei ki don pat ki katto katne kiba lait sha shiliang da ka jingisynei U Blei, da ka jingkyrkhu jong U Blei, da ka jingïalam lynti U Blei. Kine kiba lait sha shiliang ka pynlong ïa ki ba ki kin, ka pynlung mynsiem. Ka pynkynmaw ïa kita ki por jong ka jingjynjar, ka pynkynmaw ïa kita ki por jong ka jingkordit, bad ka pynïakynduh ïa u lane kata ka briew ba peit haei ba nga nga don mynta, bad peit haei ba nga nga don mynshuwa. Bad wei hi ba ngi la ïohi kata ka jingïapher. Oi, la don i Bah Khraw. Ap khyndiat Bah Khraw, ngan sa connect ïa phi mo khyndiat. Te hynrei bad hadien ba ngi la, ngan sa connect ïa i Bah Khraw, namar i Bah Khraw ruh i lah ban ai bha ha kaba ïadei bad kane. Namar ba da ka jingïadon, da ka jingïashem kaba kumta, kaba na kaei kaba ngi sdang bad haei ba ngi don, ka pynlong ngi, ka pynlung mynsiem. Bad da kane ka jingpynlung mynsiem ngi ïohi ïa kata ka jingshisha kaei kaba rieh lane kaei kaba ngi hap ban ïaid lyngba mynshuwa bad kaei ba ngi don mynta hangne. Te kato ka jingjia hapoh train ha kato ka por kam da dei eh ba ki tan tyllai ki briew ïa nga. Te hynrei dei namar ba nga ïohi lade kumno nga long mynshuwa. Dang mynnin nga ïakynduh ïa iwei, ha ka jingïakynduh lang bad i Bah Khraw, nga ïakynduh ruh ïa i Bah Kham. Bad ine i Bah Kham i dei i supermodel, i dei iba shait ñiah bike bad kiwei kiwei, iba i leh, i dei doktor ruh ha kajuh ka por. I la ïohi ïa nga naduh por ba nga dang pyrshang na lade shimet, i jingpyrshang iba rit. Bad ïakynduh mynnin i ong, nga kmen bha ba nga ïohi ïa phi kumne, i wan ha ka jaka trei jong nga. Ïa ma phi la ïoh ban seng ka kam ka jam, ka jingdon bynta bad kiwei kiwei, i ong nga kmen bha namar nga ïohi ïa phi naduh ba phi sdang. Te kane ka pynlong, kum kine ki baroh khoit ka pynlong ïa nga ba ngan dap mynsiem. Ba ym dei ba sngewsynei lade, tang dei nga ïohi ïa ka kti jong U Blei mynshuwa por ba ngam don ei ei. Mynta ym ong eh ba nga la don ei ei, te hynrei mynta nga ïohi ïa kaei kaei kaba kham phylla. Te bad dei kata ruh ka jingsngew ba nga sngew hato hapoh ba nga don hato ka train. Bad hadien ba ki wan pat sa kiwei ban wan ban tan tyllai bad kiwei kiwei, ka dei tang na ka daw ba kim ïohi. La kim ïohi, ki sah bym ïohi, ym lah leh, ngim lah hi ruh ban pynkohnguh ïa ki ban ong peit kane, namar la ngi pyni ma kane ba peit ïa kane, kata ka past jong ngi, kata ka mynnor jong ngi, kin ym ngeit hi ruh, namar ba uba kynthoh u sah ba kynthoh, comment u sah comment. Te hynrei ka jingktah ha kato ka por kam dei lyngba ki comment, kam dei na ki comment, te hynrei ka dei na kaei kaba nga ïohi lade mynshuwa, namar ba 5 snem mynshuwa ngan ym poi pyrkhat ba ngan shong hapoh ka train, ngan kren video kumto ha ka ri nongwei. Da ong tang ha jylla kiwei ruh hooid, hynrei ha ka ri jong kiwei syndon, ha ka dewbah hangtei hapoh Europe, ka long kaei kaei kaba ngan ym poi pyrkhat, kaba lada i mei i dang shu dap snem mynnin ka sngi. Bad nga ïohi ba kane baroh khoit ka dei kaba kaei kaei kaba lehse kan pynkmen bha kum i mei jong nga bad kiwei kiwei ba la leit noh jong nga. Bad ka dei kaei kaei kaba lada ki ïohi ïa kane kan kmen bha. Te kito ki dei ki ummat kiba ngi jaw, kiba bun na pdeng jong ngi ngi jaw, namar ba ngim don ei ei mynshuwa bad ïa kaei ba ngi ïashem mynta. Te to paralok, nga trai nga la jubab ïa kata, te hynrei nga kwah ban pdiang sngewbha ïa phi ïa i Bah Khraw Umdor, ladies and gentlemen. Hynrei khublei shibun ïa kane ka comment shuwa, ngi lah ban wan biang ïa kane, te ma nga kwah ban pdiang sngewbha shuwa ïa i Bah Khraw Umdor. Bah Khraw, ladies and gentlemen. Ai Bah Khraw, kumno phi long? Oh, biang. Eish, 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 eish. Tip top. Phi don Shillong, eh? Ka don Chennai, eh? Yes, te dang mynnin. Katu ka shasaw mynnin ka long kumno, katu ka jingïamat shasaw jong ngi mynnin, katu da poi ïing. Shasaw. Aha. Ngam ïohi ki comment hangne, tu. Ki comment, sha, ap ngan sei nga phi hangne. Mar ki comment hangne. Phi ïohi ne em na phi hangto, lada phim ïohi ngan sa sei ma nga iwei hadien iwei, iwei hadien iwei. Oh, ki bun bha hangne, ki bun bha hangne. Amo ngan share nga ïa phi. Ngan share da kane ne, kano ka dur kumto ngan share, nga ruh nga dang don hapdeng ka jingbym nang man. Oh, kane show comment on stage. Show comment on stage. Continue, amo da peit ba mo. Continue. Da peit kai. Oh, ym lah ruh phi kane. Palar, palar. Ashen, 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 kane ka dang dei da kawei ka setting amnet mo. Ngan pyni nga ïa phi to, ngan shu sei khyndiat, oh em. Maybe ngan leh da kane. Ngan present nga ïa phi da ka screen. Ngan present da ka screen khnang ba ym long ruh kane ruh. Kam lei lei ta. Ta ap sha ap ngan shu sei nga da kane ka ïu mo, ngan shu sei iwei pa iwei. Da sei iwei pa iwei te nga try pynïohi hi. Ngi don ha ïa kumto mynne, ngi don ha kane ka bynta ba ngi dang ïakren bad i Bah, ngan shu pyni sha kawei. Oh, kane kawei. To shu peit phi kane, phi ïohi ne em kane ka comment? Ai, ai. I dei. Oh, te Bah Khraw i don la hangne, nga kwah ban kylli phi kumno katu ka jingrwai i Bah Kut. Pat mih ne pat shna re. Nga li nga la klet Khraw. Katu ka la dep tang ban ïoh ke. Ban ïakren Bah Kut nget tok. Oh, yes. Oh, to biang sngewtynnat, sngewtynnat te ti. Ngin ïa shna jingrwai jingïeit noh ak hi u Bah Kut. Ngin ïa music video noh Bah Khraw mo. Oi, kin. Nga la dep baroh tang ban ïakren bad i Bah Kut kumno. In ak hi ne, yes. Ak da tur kumba i na. Isi peit mo. Te anyway, te paralok parajor, ngi pdiang sngewbha ïa i Bah Khraw sha kane ka live jong ngi. Kaba khlem mutdur ba ngin ïaleh live kumne ne Bah Khraw. Te hynrei to khublei shibun ba phi la join lang. Te kumno ki kam ki jam Bah Khraw mynta ki por? Shu kumno, im pyrthei pynbiang la, ka biang la, ka biang nang lait na ka shah thngan. Oh, shu long la ka long lei. Ne kat dang don hi ka bam ka dih ka lad ban kamai kajih te nga tharai ka shu long la ka long hi. Kum ka jong ngi ruh ka long kumta hi. Tang ba shu sngewsih noh ba u la lut u battery. Amdet plug battery sha khyndiat tuk tak. Shing tu. Amdet, amdet. Kumno, kumno, kumno? Ïohi ri ka comment jong kiwei ta. Ai, ap ngan shu ngan pyni nga ïa phi mo, ngan shu sei nga kawei de kawei. Alright, so ngin ïa sei noh da comment mo. Du, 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 du. Ine iwei i ong, "Hi Bah Kut, love from Nick and Family Vlog, new creator YouTube." Ish, sngewtynnat. Nangta ine iwei i ong, "Bah Khraw, bun kam sa phi ra." Ei. To nangta ine pat. "Bah Kut, 6 tarik okay em?" Who's this guy? I do not know who's this guy. Yes. Okay, okay, wait. Ine, "Khublei Bah Kut, ngan sa wan mih jaka trei kam phi mo." To ba nga ong to shisien phi ine dei Bah Aban, iba trei bha ban shna, Bah Khraw, phi donkam shna furniture ïa, lei Bah Aban iba nang ba trei bha ban shna ki duli dieng bad kiwei kiwei. I buh workshop jong ngi hangtei hapoh Laimer. Te da phi donkam sa leit sha i mo. Please Bah Kut ïarap lem channel jong nga. Yes, te lada phi don mano mano ki briew kiba kwah ban comment, ban kylli jingkylli Bah Khraw, kane ka dei ka kabu jong phi, ngan leh hangne khnang ba phin ïoh ban ïa kren ïa Bah Khraw, the myth, the legend, Bah Khraw Umjor, ladies and gentlemen. Te don iwei ine, 140 nongpeit, 20 ba like, la shu met. Mynta la mih Bah Khraw dei ban like kham bun shuh shuh. Nangta, "Hello, nga dei Sordar Shnong YouTube." Phi dei Sordar Shnong jong ka YouTube? Bah Khraw. Dei Sordar Shnong jong ka YouTube ne, dei Sordar Shnong jong ka, i kham pat ong bha. To ngi peit sha mo. Peit, peit, sha ngan peit shuwa shano kitu ki paralok jong ngi. Jo, don ba ong ne, Bah Kut, leh kumno, ha jynjar wat kam ruh ym ïoh, jaka bylla ruh ïoh re. Ngi bun ba la pyndep ki training electrician, ngi bun bha mynta ngi shong ïing. Te phi kwah ban jubab khyndiat bakhraw ïa kane? Ka long kumne mo, ma nga ruh mynshuwa nga shong sngi bha. Te ka U Blei buh bynta te, hoi ka sngi sa ïoh bha dang ngim give up ban wad te ka kam. Ka ngin. Ka dei. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Lait ka sait kali, ngat ka sait kali, nga trei te mynshuwa. Te. Ka dei, ka dei. Ka biang, ka biang hi pat, kano ka kam ruh. Hadien dang ïoh beit te, dang ïoh mynta ruh. Im Ka dei, ka dei. Ka long ta, shong nang ta. Ka dei bakhraw, nga long nga sngewthuh. To, ban da shu ong teng teng ki sha ïong ki briew ïa nga. Ban da ong ïa kum kita kajuh ba phi ong phi bakhraw lei. Teng teng ngan da ong ïa ki briew em, nga ong ba phi dei ban smat, phi dei ban leh beit ma ka kam kaba pahuh bad kiwei kiwei. Ki ong ba kumno phi nud ban ong ba ka pahuh ne kumno phi nud ban ong ba ka don haba ngi shong ïing. Ngan ïathuh hok ïa phi, kaba lehse lah ban ong noh ka background kaba nga wan, kaba i Bah Khraw i wan. Almost similar, ngi lah ban ong ka ïasyriem bha namar ba ngi wan na ka jingbym don ei ei. Lada ngi kwah ei ei ruh, ka mut ngi hap ban thied hi na ka pisa la jong. Te ym dei ynda la heh, naduh ba nang khynnah ruh. Ka long ta Bah Khraw. Bad kam dei te kaba suk ban ïoh te. Hai, hai. Kit kumtu nga leit sha tiar te dukan ki briew. Ngam ju lehraiñ ka. Te namar ba give up te nga ïoh shi tyngka tyngka ruh nga kmen beit. Kam lei lei. Hai. Ka dei, te ngam ong ba, yes, yes, kumno? U Blei u la buh te la ka jong ka bynta. Ngi ïoh beit te. Hai, hai. Hai, hai. Ka dei, ka dei. Em ka long kumta, namar ba nga i kine ki, ngam ong ban kren beiñ ïano ïano kita ki bym don kam don jam lane ki bym pat ïoh kam lane kita kiba shong ïing. Te hynrei ka long bad kane, kaba nga shem ha lade em ka long ba kata kum kata ba ong i Bah Khraw naduh sha nang rit em, lada ngi sngew donkam kaei kaei kaba ngi donkam ne ngi mih beit shakhmat, ban leit ban trei kano kano kam ba ïoh lait noh katu. Te hynrei ngi sngewthuh pat ba lada donkam ei ei ha ïing ha sem lane donkam ei na bynta jong la jong ngi hap ban leh ei ei. Shirta jong ka jinglong khynnah jong nga, namar ba ngam lah ban trei, namar nga dang long khynnah palat, ngam don tang cycle ruh ka jong la jong. Namar ba nga shait ïeit bha ban shna, nga shait sngewtynnat ïa ki bike, ban peit ïa ki bike bad kiwei. Te nga dang pyrkhat ba lada ïoh cycle te ka la pynjan ïa nga ban ïoh bike. Kata ka jingmut por ba nga khynnah. Te khnang ba lashai ngan la ñiah bike, te kan kham suk ïa nga ban ñiah bike. Te ma tang cycle ruh ym ïoh re, namar ba da bylla hi ruh ym lah, namar nga dang khyllung palat. Te kham ïoh cycle haduh mynta, haduh mynta kumne nga la rangbah nga ñiah bike de, ka cycle ngam nang ban ñiah. Te ngan ong kumno. Te kaba nga mut ban ong ka long ba ka kam ka don. Ngam ong ka bun, ne ngam ong ka duna, ka kam ka don. Phi donkam ban mih shakhmat, ban leh ei ei. Lada dei ba phi ong ba phi pyndep i training electrician, ba lada dei ka kam ka jong phi ne ka jingthrang jong phi ban long electrician, kane ka lah ban wan suki suki lehse. Ai, ong seh. Kata dei ka don lypa ka jingkyrmen te ba la dep training jong ka electrician. Hai, hai, hai. Ise bad kitu ki bym leit training teng teng ka ki dang ïoh ïa kaei kaei kaba ka jingkyrkhu. Phi la don lypa kata ka experience ka jong phi te. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Ïa ka dei kata ka tama long ngi dei ban sbun de ïa ka kam. Kam mut ba ngi ngin shu shong hajuh, ngi hap ban pyrshang. Lehse phi lah ban ong em ngi lah pyrshang dei kam long kam. Kam mut ba lada kam long kam kan kut noh, hynrei phi hap ban pyrshang peit kein mutdur pyrkhat. Kaei kaba phi lah ban leh, kaei kaba ki briew ki donkam bad kiwei kiwei. U lah ban poi u pud ba phi ai ïa ka service ei ka jong phi ruh. Kumban shu ong noh. Mar dei tang lada phi pyni shuwa ba phi lah ban trei ba ki briew kin khot ïa phi. Ba phi kin ai ruh ïa phi ka kam ka jam bad kiwei kiwei. Bun na pdeng jong ngi ngi sdang na kata, teng teng kim leh, kim treh kaei ba ngi leh, ngi ong tum leh leh ngin leh for free na bynta jong phi. Ngin la ai lad for free em kin ong ori ka biang lu ta ka kam ma phi trei ma phi. Nangta ki sa khot biang sa shisien, nangta ki sa pynbna lang shuwa kiwei. Bad kumta ter ter mut phi hap ban focus shuwa ïa lade kaei ba phi lah ban pynbha ïa ka jingim jong kiwei, nangta ka kam nga tharai kan sa batai hi. Ne phi ong kumno ne Bah Khraw? Em ta kan. Hai. Ka kam te. Yes, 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 yes. Te ap sha mo ngin ïa peit ïa ki ïa u jong i Bah Khraw, kino kino ki jingkylli kiba leit sha i Bah Khraw, nang ba ngin ym ïa bat slem i Bah Khraw. Sa tang lada i kwah ban shong hangne baroh shi sngi te ka long hi, baroh shi miet ka long hi. Bah Kut, da peit ïa phi i kum bym don lok don khun. Kumta seh. Ha kano ka bynta jong ka dur jong nga ba phi kop bym don lok don khun mo. Te sa shu jubab lem hangne. Te la phi ong ba na ka daw ba nga mih live kumne ne, na ka daw ba ngam ju pyni lang ïa ki ne, te sa jubab hapoh. Ïa no. Yes, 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 Bah Khraw. Ba i khlung ka dur. Oh, tate. Te la ban dei tate. Shamosh, oh, ki la bun palat man ki comment. Am that. Oh, yes. Phi don ine i ba ong, Bah Khraw, ong dor to iPhone number jong phi, please. Hi, koit. Phi don jubab ïa u halor kane Bah Khraw. Number ba donkam aïu aïu mo ba. Phi lah ban aïu ïa nga ban na Instagram. Yes, yes, yes. Te peit shane nga kwah ban ong shisha. Hooid, nga kwah ban ong kane kiwei ki paidbah jong ngi. Kiba bun ma, kiba kum i Bah Khraw, kiba bad kiwei kiwei. Let's say ïa lade ngan ym da kynthup than, kiba bun, kiba, hooid, ïa lade ngan hap ïa ban kynthup ïa kata ka bynta. Kiba bun hi kine ki paralok jong ngi, kiba la leh ïa ka kam ka jam, kiba la leh ïa ka kam ka jam paidbah. Kan eh bha ba ngi ngin buh ïa ki phone number ki jong ngi, personal jong ngi, ha ki public platform. Kawei ka long ba ngi ki Khasi shane, ngi kham, ngim pat sngewthuh ïa ka jingma ba ngi ngin buh ïa u number phone jong ngi ha ka screen, ha ka public platform, lane ha ki jaka ba long paidbah, lait sa tang la uta u number u dei na bynta ki kam ki jam bad kiwei kiwei. Te hynrei ban buh hi u personal number ka long kaei kaei kaba ma, kaba bym long healthy. Lada phi leit lei shu phareng lei lei te phin ïoh number te kaba eh bha. Te ka long ba ka dei ka breach of privacy kawei. Bad kam long hi ruh ba phin leh namar ba ym dei ba ong ba tang i Bah Khraw ba i la pawnam bad kiwei, kam dei tang kata. Te hynrei namar ba kiba bun bha kiba ïeit i Bah Khraw, kiba bun bha ruh lehse kiba kwah ban aïu i Bah Khraw bad kiwei kiwei. Te ka pyrthei jong ngi ka ïar palat. Ki bun bha kiba kyntiew ruh ki don hi hangto, kiba bynthiew ruh ki don hi hangto. Te bad lada dei ba ïoh de lei kum uta u lad ban ong ban pynmih ïa u number phone, kan buh jingeh bha i Bah Khraw bad kiba bun bha ki paralok jong ngi ba long kum i Bah Khraw mo. Ta ka daw lada phi kwah ban ai number phone na bynta ki kam ki jam, i Bah Khraw i don ïa ki social handles jong ngi kum ka Instagram bad kiwei. Ba phi lah ban leit ban DM directly ïa i, lane ban shu email bad kiwei kiwei ba i Bah Khraw i la buh mo. Ïa nga ruh kumjuh bad kiwei ki paralok jong ngi ruh kumjuh. Phi ong ne Bah Khraw? Hooid, ka dei lah ban ong ha Instagram ne Facebook page hangto ba phi donkam kumta kumta ngan check. Te ngan reply hangto te. Ka dei, ka dei. Hynrei te ban ong ban shu ïa u kumne ban shu ai te ka long ka buh jingeh kan. Kam dei ba ong ba sngew, kaba sngew heh ne sngew nang ne sngew trim sngew kop celeb. Hynrei ka dei ka jingma kaba nga kyntu ïa phi ruh phim ïa dei ban buh ïa ki number phone jong phi ha ki public platform. Mo. Sha. Shi dei Bah Khraw. Okay. Ine. Bah Khraw, sngewbha rwai kham jrong kato ba phi rwai mei ïa nga. Phi ïeh marwei. Katu ka jingrwai ka dang dei ka part 2. Ka part 1. Nga sa release ka part 2 bad kane ka. Katu ka dei jong ka Tyngkai Trai ka la ban dei katu. Sha nga check nga nangne khnang ba ngin ïoh ban peit ïa kata ka jingrwai mo. Ka dei pat jingrwai ka, bad ka jingïathuh khana tu ka dei Tyngkai. Tyngkai. Te ngan buh ïa i Bah KHR. Kyrteng ka jingrwai Bah Khraw? Tyngkai. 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 Bah Khraw Dor. Oh, li phi ngan li wad kumne. Dei li wad ha YouTube ngan li wad ma shi kumne. Sha KHRA Dymphnaw. Dor ti bai. Tyngkai. Oh, kane ka dei tang ka ïun dei. Lyrics em? Oh. Ka don story yang tu. Okay, kane kane. Shan shu share ngai sien khnang ba paralok jong ngi kin ïohi lang ïa kane. Press invite and share screen khyndiat. Where is the share screen? Okay, I'm sharing the screen. Bah Khraw Umdor Tyngkai. Ini dei Bah Khraw dei. Oh. Ini dei. Yes, okay. Kano ka jingjrong kane. Tang nga risk katu tang ba ka part 2 pat release re kan ka la dep. Oh, okay ta. Kane ka la don lypa haduh shi 9 minit, 10 minit. Te ki dang donkam shuh shuh ïa kane. So, okay. Biang ma. Ki ba bun bha ki ïa ki jingrwai jong phi Bah Khraw ngi ba phi leh ba bun ki lyrics video. Balei phim da pynmih ïa ki video lang? Mar man ba pynmih jingrwai ne kumno ne? Ki long kumne nga pynmih sha ki ka story bad ka jingrwai tu. Ha, ha. Pynmih ïa ki ka jingrwai suda mynta kin. Okay. Em long asin long ki ïa ki music video te long kim phim da ai ïa u than ki music video kan? Nga mut ban leh kan tang ba nang kham bun kam mynta ba slap kan ma leh katu ka jingrwai kawei ka. Ei katu ki dur ki message ki trai bun ka tip nangne katu. Masa release. Okay. Okay, te Bah Khraw mynta la don 3 lakh and 17,000 subscribers. Ladies and gentlemen, kumno nga kham pat subscribe nga na kane? Hi koit, eh Khraw, kumno nga kham pat subscribe nga channel jong phi? Tad la shu lehraiñ phi bro ne te. Okay, so subscribe. Balei, balei? La that paidbah shen. Again, that da lade lade. Em dei ban long kumta hi. Ïa kaba dei ruh dei ban that beit. Ïa kaba bym dei ruh. Balei ban buhrieh ïa ki dos jong ngi. Ngim dei ban buhrieh. Okay, nangta de, te ngin peit shuh shuh kiwei kiwei de ki comment nangne. Namta i Bah Khraw. Odi, acha, acha. Ai, Bah Khraw, peit. Ksah bha i Bah Khraw de. Odi, Bah Khraw. Phi la da phong sopti na te Bah Khraw. Phi la da phong beit na tu banian, banian sak. Ah, ka jong nga te ym don ïa da. Ish. Bah Khraw, ba bat mohkiew te shi shnong. Ah, shnong se. Nga mynshuwa nga bat mohkiew kan. Nga bat mohkiew i. Ar u ka khoh, ka polo nga la kit te. Pyrkhat, pyrkhat. Oh, paralok. Nga la bun haba nga ïam, u ïing, u synsar nga la phut teng, nga la kit i. Te bun ki jingrep ba la pyrshang kin. Tang don ha ïing ïarap i mei, ïarap i pa kin tu. Por u shuti, shuti nga la shu leh beit. Te ka, balei, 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 balei? Leit kumta leit thoh dingïap sha khlaw da. Ha, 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 ha. Kit. Ba wei wei ka dang kit. Ta ka daw, ta ka daw. Ta ka daw sa khot i di Bah Khraw. Nar kham ksah khyndiat. Ka met jong phi ka dei ka met satar kan. Chicken namar ba la leh itu baroh em. Ka dei. Em namar ba nga lei nga shait ïoh bha, nga shait ïoh bha, itynnad bha ïa ngi kiba dang don, ki paralok jong ngi kiba dang don ïa ka shnong ka thaw, ki bym pat wan kiew sor. Tang ngi ba la wan kiew sor ma kane kiba dang don ïa ka shnong ka jaka em kiba ki ïoh ban leit ban lur lyngkha ïa u re ïoh ban im sha khlaw sha btap bad kiwei kiwei ngi mynshuwa sha por ngi sah. Poi nang ïa khynnah ne mo ïong ngi ong ngi dang ïa ïoh te ban kiew dieng, ngi dang ïoh ban leit shang sha lum, ban leit kit dieng ba ong ma phi ha Mawïong ha tu ka por. Namar ba ngi nang shet da ka dieng. Te ngi da hap leit, ngi hap leit thoh dieng, ngi hap khar ñiuh seh ban leh tusok. Ngi leit kit tit, kit jamar doh, ngi leit seh jaiñ sha um, bad kiwei kiwei kiba ngi dang ïoh te, nga tharai Mynta trai kiba dang ïoh ïa kum kata nga tharai ki lah mynne tang i thaiñ Umlyngka shatei. Thaiñ Mawïong ruh don i dang ïoh hi tangba long ki lah kham long sor khyndiat mynta. Te hynrei long katu ka dei ka generation kaba ngi dang ïoh te ban ïa mad kita ki baroh khoit te. Nga i mynta lada phim don hi ïa ka shnong ban ong ba phin leit sha ki nongkyndong ba kiwei ka lah kham eh bha ban ong ban ïoh. Ïoh ban ïoh ïa katu ka ban lad kan. Nongkyndong ruh. Balei, balei, balei. Ong sha nongkyndong ruh mynta ki la sdang ban shed light ïa tu te. Oh, hoi, hoi, hoi. Hoi. Mynta ngi. Ïa pom dieng te, ma mynsngi kumtu ap para. Da la wan i mei jan miet la mareh. Kata ka jingim. Ka dei, ka dei, ka dei. Kata ka long kumta hi, hoi. Te shamo, hei de kumtu i don i Football Lovers Red Devils. Bakhraw rwai seh jingrwai, i thei ha jingphohsniew bang palat jingrwai. Adi, kynnoh na di wei jingrwai bakhraw. Oh, ngan shu ïathuh khana ïa ka jingrwai ma. Okay, ta, ta. I thei jingphohsniew, ka don mynshuwa ba shiteng miet nga phohsniew ïa i thei ba kut. I pop briew nga mih ir dur khmat jong i. Ai, ai. Okay. Kyndit. Ta. Te na kyndit. Ïo, ïo, ïo i briew, ïo i briew. Ka sien kaba ar nga kyndit. Te nga ong lada nga ngam ngan leh kaei kaei ka kam ba ngan kynmaw ïa ka briew ma. Te nga thaw na tai jingrwai, nga thoh shiteng bit ïa tai jingrwai, ïa katu ka i thei jingphohsniew. Haduh mynta nga sa kynmaw. Phi kyndit na ba thiah na tai phi thoh jingrwai. Hoi. Biang, biang, bro, biang. Trim doh, trim. Hoi, kane ka thei jingphohsniew. Teng teng nga da sngap tu. Pau itu i thei jingphohsniew ka long kmen da ka dil. Kmen siem. Ai, oh. Te ka mut haduh mynta phi dang ap sah ita i thei jingphohsniew, phi la ïakynduh teng ne, phim pat ïakynduh ne, dang sah jingphohsniew ne. Dang sah jingphohsniew ne. Ai, oh. Pang ka mynsiem, tang i kyrmen ba phi phin ïakynduh noh ita i thei jingphohsniew jong phi shen. Ne tip ïoh i don hapoh ka chat, ha kane ka live chat ne mynta. Tip shuh. Ïa mei ba na phohsniew tu balei ngam lah ban ïa peit ïa ka dur khmat jong itu i ba ki thei na. Kata te lah dei ka shingkrung jong me ïong. La dei, la dei, thikna, thikna, ta te, nga la sngew thikna, nga ta te. Sngewtynnat. Nga tharai ka part 2 jong kane ka jingrwai kan sa mih phin da la ïakynduh tharai. Ai. Hei jingphohsniew ma. Ka mut phin da phohsniew ma sa shisien nga tharai ka la mih tharai sa ka jingrwai. Halor jong kane hi. Nga shait bor pa phohsniew, naduh phohsniew tu i thei. Te ka don namar ba ka long don hup te. Aha. Teng teng da sngewsih da kynmaw da sngap te jingrwai em. Namar teng teng ka sngewtynnat ban ha ki jingphohsniew ban ka real life ma. Long kmen ngin. Yes. Yes, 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 yes. Ka dei, ka dei, ka dei. Ish, sngew ïeit, sngew ïeit, sngewtynnat. Ish. Nga pat ngam ju phohsniew da. Mynshwa mynshwa te nga ïakynduh ïa i paralok ruh nga ïakynduh shuwa nga sa phohsniew hadien. Nga phohsniew ïa i hi. Te tu, hoi, ngan da la ïakynduh ïa i paralok, ngi la ïalang paralok shuwa, hadien nangta ngi sa ïa poi lang samla, hadien nangta ngi sa poi ïathoh, hadien mynta i thiah te hajrong kamra thiah ba ki khun. Ngim ju phohsniew iwei, ngi shu ïakynduh tu. Te phi ba phohsniew te ta ka sngew love story ba. Nga sa long special ha iti briew em namar ba phohsniew. I dei i thei. Ngu thuh ita ïa nga. Hana i tip ba nga shim ta. I treh ba la nga ba kumta ba ym don ei ei ruh. Ta ka Oh, ka mut long ka mut ba phi la ïakren, phi la ïakhana, ka jingmut ka jingphohsniew te ka la long kumta. Oi. Okay, okay. Ngam lah ban bat te. Ka dur ba kam shai, kam i long phim i chuh ka long noh. Nice, nice. Toh, nangta de ngin ai iwei ine. Warjri Shem, Khraw Umdor para thaiñ i mo. Nga tharai dei ine dei sha thaiñ jong phi tharai. Tharai. Hangne de nangta de shini peit shuh kiwei. Hoi ni te la kylli syndon. Phi dei shnong na ei Bah Khraw Umdor? Lawei u phyrnai. Mynta ngi la sah sha Bhoi, te sha Bhoi. Mo yung bei te. Ïa mo ba tip ba Bhoi. Oh. Hoi, hoi, shatei sha Kdonglu shakhmat. Oh, shatei sha khmat Larbang shatei kan. Ha, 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 ha. Yes, kumno ka dei ka lynti Mawhati kan. Kumno na Bhoirymbong sha Mawhati, Mawhati dei ka lynti ka surok. Ha. Ka don kawei tu, da sa nangtu da hiar sha Bhoirymbong sharum poi sha Larbang kat poi sha Malasnai. Poi Malasnai. Yes, ha, nga tip nga la ïa teng ïa katu jaka ngi la poi sha duh sha ong si state sha, na. Asi kiti ki, oh, Umlaper ki, oh, right. Ka, ïa sha po Umlaper. Sonidan sha siti ki thaiñ siti la ïa wan. La ïa wan teng. Te ha kiti ki por ba ïaleh, ong si ba na bynta jong ki election ki kynduh ki briew tu ki border ba kiwei. Ei, amen dei. Katu te ka poi ha Larbang, apa kata ka shnong Larbang ma ïong. Ka don kawei ka lad ban kiew shnong ba sah ma nga kan. Okay. Ta, trai la ïoh ka jubab. Kdonglu. Ha, Kdonglu nangtu na khmat. Ki ong mynta nangtu na jaka ba don ki shnong, ba don ki Meiram Ew Cafe kiba long famous bha sha khmat. Ki Meiram Ew Cafe i dei nia jong i kan i mi ba dei trai tu. Hana se. Uri, ngitem. Tadi kumno da dei beli bam tu. Nga dei paralok jong Bah Khraw Umdor. Biang ma, biang ma. Da. Kham bun pisa itu. La dei mo. Ha jaka ban pan, la dei ban ai kham bun pynban. Ki dei ban long kumta, dei ban long kumta. The next comment. Next comment. Ini ïong, kumne kong ini, oh, kane te nga. Bah Kut phi khlem trei shuh ne Fufran Media. Dang trei kein bah. Dang trei kein bah. Trei shuh tu ni ïoh bai khaw ne. Finally la ïohi live jong i Bah Khraw Umdor mynno mynno ngam pat ju ïohi re mynno mynno. Keep it up Bah Khraw and Bah Kut. Phim pat ju leh live seh Khraw. Nga leh live sien lano te. Ta ka daw. Biang bha da wan mih kumne teng teng dei. Sngewtynnat. Oh, ka don kawei ka show ruh kawei Bah Khraw la ïaleh mynnin. Te ngin sa pynmih shen kawei ka show ba ngi ai kyrteng Oh My God la don bynta hangtu. Te ngin sa peit ïa katu ka show ruh. Sa peit. Sa leit ïa kane ka. Shan pyni ïa phi ka channel ka khnang ba kan kham suk ïa kane paralok jong ngi. Kyrteng jong kane ka channel ka dei, where is it, where is it, where is it? Oh, yes. Peit kane mo, kyrteng kane channel ka dei Oh My GOAT. Kane kawei na ki channel jong ki paralok jong ngi kiba ngi shait kane mo. Peit katu, ka dang don tang kumba almost 2000 subscribers. Te phi lah ban ïa peit kine dang shu sdang shen, dang saw san tylli video ngi don hangne. Te lada phi peit hangne, kawei na ki video ba ngi ïa shoot bad i Bah Khraw ka mih lang hangne. Te sa peit. Oh my God. My God. Oh my God. Oh my God. Okay, to next, next. Nangne ïong ba ini wei pat. Naduh ba mih Khraw Umdor podcast jong Bah Kut nga sa ithuh i Khraw. Da dei te ngam tip re namar jingrwai ruh ha man ki channel don lut. Ynda nga la i ha podcast nga sa ïoh i official, nga sa i official channel jong Bah Kut. Sa ïoh official channel jong Bah Kut. Okay, kaba mut i, ithuh i phi hadien ba mih na pok aïu. Ka dei hi kata. Nga trai, wat nga ruh da kheiñ ha kawei ka liang nga kham pat ithuh ïa i. Te ngi la shu ïa i dur i dar shane shatai te hynrei ngam pat ïakynduh markhmat. Te hynrei hadien ba ïoh ban shong na podcast te ngi ïoh ban ithuh bha, mynta te ngi ithuh tang ka dur hynrei ïa ka jingmut jingpyrkhat ïa ka nadong shadong jong i Bah Khraw. Te nga trai te ka jingsngew jong phi hadien jong ka podcast Bah Khraw. Ka long ba nga reveal ïa ka dur, ka dar. Namar, naduh nangtu, nga da ïaid lynti la bun kiba pyrthei ïa nga. Mynshuwa ki tem ka jingrwai tu, nga da ïaid nangtu i, kim tip re ba dei ma nga. Naduh ba nga leh itu podcast pat, ha Shillong. Ni, Khraw, Bah Khraw, Bah Khraw, sang ithuh kan. Sngewtynnat pat. Nice, nice, nice. Te ka best pat kein kawei ka liang la long noh ki briew. Mynta ki la ithuh lei lei te ki la nang ai jingïeit shuh shuh, list long ki la ithuh ha lynti syngkien ki la ïoh ban kren ban ïakhana bad phi nga trai ndei. Hooid, ka dei. Te naduh ba i te ki long kumta nang pynlait jingrwai ruh la long kum la sngew sop ei shuh. Namar ki la ithuh ïa kaei ka nga thaw jingrwai na kaei nga shim kumta kumta. Ki la sngewtynnat kiwei ruh ban jingrwai. Yes. Tu baroh khoit ka dei ka sap ka jong phi kein bakhraw, ka dei ka sap ka jong phi. Te ka la kren briew ka sap phi. Baroh kata ka shu, hooid, baroh kata, baroh kata ka kren briew ka sap. Hynrei ynda la mih pat da u briew hi ka sap ruh ka la nang hit shuh shuh ka la long kumta. Nangta, okay, peit kine kawei. Wanshai Mawlong, bakhraw, shah Liverpool ne Arsenal dang ïakhun mynta. Te katba ïa shah i bakhraw dei, nga dei opposite. Te shu ngam ju peit football. Pick la ka pick sih, te pick la ka pick phi, pick da kano ngan ïa shah da kaba pyrshah ïa phi. Da ka Dortmund pool ta. To, nga ai nga da ka Arsenal, sngewkop ka teng Khasi ba Arsenal. Tang nga Arsenal te si peit shibit mano ba jop mo. Bakhraw. Sa jop ïa ka jong nga. Ngam tip hi player ïa u ruh. Ta nangta. Shamo. Anyway, hey bro, you are on top the bor. What is that? I do not know, man. I do not know what you mean. Tip. I ma thoh bro, i thoh bor. Oh, you are on top the bro. Oh, okay. Ka mut ïa phi kein kito. Bah Kut, wat jaka trei bylla sngi mistri lang ïa nga, jaka trei bylla mistri lang ïa nga sih. Ba jynjar palat te mynta. Ki kam mistri te phi hap ban pan ki kontrak, hap ban pan ki na ki head mistri, ngi bym dei head mistri te ka eh bha. Ha ka por ba nga trei mistri ma nga ruh ym pat kiew hi re mistri, nang trei kuli sah. Haduh ma nga sa sdang ban trei bad ki kam te ka kam mistri kaba jynjar bha, lada phi ong ba phi la nang bylla mistri te mo phi la snar kein. Phi la lah kein ban trei hi na lade ruh phi ong no bakhraw. Ka dei. Lehse ïong mistri, lehse ïoh dei ba kwah kino kino ki kam ba dei ka lain shna ïing, shna ïing. Construction. Construction, ha, ha, ha. Ka rai. Ba dang mistri te along. Oh, ka la dei ka kam. Oh, kaba la kam, kaba la khraw te, nda khein, mistri te. Namar ba phin kiew mistri te, phi hap don shuwa lai saw snem experience, phi ong no bakhraw. Dei, dei. Te tama toi hynrei bad ngi te kam don jingbylla mistri ei mo, nga trai lada phi kwah phin hap ban leit trei, hap ban ïarap trei kuli shuwa ïa ki mistri, leit bud ino ino kiba trei, te nga trai kan phin sa lah ban kiew suki suki. Phi leit wad randomly ruh em? Phi leit wad beit te. Hooid. Ïoh beit. I ba don ki building ba dang tei tu. Phi lah ban leit kylli nangtu. Ïoh kitu ki kuli ki ita. Don beit, oh, ki jaka tih, ki jingtih pynkhana ïa u re, ki jingleit kit mawria, mawria ïa u re, kit, ong, kit mawit, simen, ma shu pyni ba pynhap simen, te na ka trok ni junu re, ong, ba, ai si, ai pynïarap nga ban kit, ne phi ong no ne. Te sha thaiñ Mawkasiang Mawdiangdiang shatei, New Shillong. Te ta wi ïoh namar ki don kiba leit nang, bun kiba nang ïoh ta shatei. Ha, ba nang shna construction ki bun bha. Ki bun lei, ki bun lei ki building sorkar ruh. Ïoh building sorkar lei te. Phi la lah ban ong ba nga trei kam sorkar. Hooid. Shi leit wad khnang shi sngi kein mo, leit beit shi sngi tu. Ïoh beit. Ïoh beit, ka kam mynta lei em, ba dei kumtu ka jait lei ïoh beit. Ngi lei mynshuwa lei haduh ba ngi leit wad ha jaka ba trei surok te bro, ngi leit ïa ngi leit beit. Mama kam hei. Leit kylli te tu ba trei surok te. Ta, kata ngi la shong klas, nga trai ngi la dep matric ne, kumta hi ngi leit kylli em ba ïoh shuti. Namar ym don shuh, ba ym don ba trei, ban ai kam mistri te ki por nga kynmaw long ba. Ba la ïa bun palat mo. Namar ym pat don kiwei ki kam rapido, ki kam kiwei ki kam don, don beit tang kam mistri beit la long noh. Te kat shaba leit u dap beit. Te leit kylli ta ong mama kam hei, uta ruh u ong mei hei, kham ïoh hi ta kam shna surok ruh flop ah. Te mynta te nga trai ka kam, ka la kam, ka la kam bun hi khyndiat. Kam, te ka tama kam, hap is ma. Kam kit simen te. Balei, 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 bakhraw? Ong ki kam kit simen, kam khleh simen, ki kam mawria, ki kam rah simen, ki kam ïu. Ïoh beit shatei sha ïu te. Yes, yes, ka dei, ka dei. Hap hi ban ïoh mo. Te tam hap ïa smat pat, hap ïa smat, ym lah re ba khlem smat. Kham trei mano, left ne right? Jubab khraw. Trei mano? Ha kano ka rukom trei mo? Ka dei, ka dei ba khraw. Ka biang bha kata ka jingkylli. Kylli direct. Ha kano ka bynta phi ong i trei. Nangta sa jubab. Yes. To, nangta anyway, ïa ong no Bah Kut nga kwah bha ban ïakynduh bad phi tang ba kumno nga lah ba phin sngap ïa comments jong nga. Okay. Sa shu comment hangne nga sa peit mo. Nangta anyway ïa ong same here Bah Kut nga long kum phi sha. Ngi hap ïa shah ba trei shitom, ym dei ban leh rain, ngi dei ban trei beit katba lah ban trei. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Lait noh, kata ka mo phi, lait noh hi ka kam ban ong kaba kam, ka kam tuh, ba ka kam, kiwei kiwei jait kam ki bym long, ki bym pdiang ha ka imlang sahlang, te kita ym don ba ïakren shaphang kita. Hynrei lada phi kloi hi ban theh umsyep, ban trei ka kam ka don beit. Sei dang tu. Oh, kane. Oh, anyway ruh. Oh, ka biang bha kata ka dei shaphang ka jingkren kam kren jam kane ba khraw mynta ka sien. To. Ka kam ka jam ka bun da ngi smat ngi sting. Nga tharai kawei na ki jingeh ba ngi ki imlang sahlang kaba ngi don mynta ka dei ka, nga tharai naduh mynshwa mynshwa ka don kumjuh hi, tangba ka la shu kham pher noh mynta khyndiat. Ba kata ka dei ka jingbym don kam don jam ha ki imlang sahlang. Aïu phi don ban ong ba khraw? Kawei mynta ki briew. Ïa ka, i teng teng ka kam lade kim kheiñ shuh te ba dei ka kam. Ki la kheiñ ba ka dei ka kam sorkar dei ka kam te. Te ka shait long sngewduna kam kein, sngew pat sngew biang pat ïoh katu ka kam jong ka sorkar ne ka government pat ïoh ne ki long ta ma. Ki bun ki kam la jong ruh. Te don shisha pat ki bym don ruh kein kam la jong ruh. Hynrei ban leit ba ka kam hi ta. Leit ba la kano kano ka kam, ka kam, ka kam hi. Smat kein. Dam smat te. Kam te, long kumtai. Ka long budget lade te. Ka kam le ka don beit. Kre. Tara kara sini ka kam ka jam ka bun. Nga sngew kane mo, phi lah ban ïa disagree hangne, i Bah Khraw ruh phi lah ban disagree nga kane. Te ban dei nga sngew kane. Kat nang bun briew, kata nang bun ka kam ka jam, katu phi sngew dei ne em? Ka dei, ka dei. Phi lah ban rang mih ka kam te. Dang bun, ban sa jan ïing briew dang ïoh kam. Ha, kata kein nga sa ong ïa phi, namar balei phin da pyrkhat ïa ha kaba ïadei bad ka kam sorkar. Phi lah ban ong ba kat nang bun briew kata nang jynjar, nang sohsat ka kam ka jam. Hynrei lada phi pyrkhat da kiwei kiwei ki jait kam, ki kam ba phi lah ban pynmih pisa lane ba phi lah ban riewspah bad kiwei kiwei ba lah ban pynïoh bha kamai kajih ne. Kat nang bun briew ka mut nang bun customer. Lada ka dong ka shnong ka jong phi, lada phi ong ba mynshuwa ka por phi jong phi ki dang don dang 10 ïing. Te pyrkhat mynta ynda la bun briew la don 100 ïing, katu dukan jong phi jong phi mynshuwa sha die tang 10 ngut ha ka shi taïew ba wan thied jingthied na tu dukan. Mynta tharai 1000 ngut la poi beit ha ka shi taïew ba wan thied jingthied. Poi briew ruh wan ha ka shi sngi ka bun sien namar ka family. Ha shi lai sien wan beit ha ka dei. Te nga sngew ba ka kam ka jam lei ka dang pahuh. Lehse phi lah ban ong, phi lah ban counter argue ïa kata, phi lah ban jubab da ka ïa kata ban ong ba, mynta la bun briew te ka mut ka kam ruh ki la bun kiba ïa pynbud lang hadien kawei, hadien kawei, hadien kawei. Kata ruh ka dei hi, tangba hynrei kat nang mih customer te ka mut lada mynta phi don ar ngut ba ïaleh ïa kajuh ka kam, phi ïoh ar ngut customer shane, ar ngut customer shane, te kat nang bun ki kam, ka mut phi lah nang ïa share kein kita ki customer hala hala ki jong ki bynta. Ka competition hooid kan don beit, of course kata te. Kat dang leh bha, ai ka kam em, ki briew ki dang ïeit te kata ka kam jong phi. Shu kum ka kam dukan, kam. Lada leh bha ki tiar, leh bha customer. Kata ki nang bun briew dang jynjar ki pisa mynmiet. Ka dei, ka dei, ka dei. Ei, Bah Khraw, ka don kawei ka comment ne kaba da legend bha ne mo. Ngan ai phi ne kawei ba bit bha ne. Kan mi nang kren shaphang jong ka kam ka jam peit. Bun kiba kylli ka trei ka ktah, kumno ban ïoh kam. Kumno pat phi ïoh ïa ka mobile? La kren na sien. Tete. Oh. Oh, ni. Ïoh ban peit live kane, kane na ka mobile em, kane na ka internet em, te kumno ïoh internet, kumno ïoh mobile. Ha? Ni te hadoh. Ini wi, ini ba dark wall mo. Ïa, ïa, ïa. To nga ma, mong eh ba pynbeiñ pynroh ini, no, te man re ki jingshisha kine ki jingshisha. Phi hap ban peit. Tar te. Nang re ban ai ko lai mun. Kata ki jingshisha te kata. Te pyrkhat phi nga sdang ïa ka YouTube tang da kawei ka mobile. Te i mobile ruh i ba nga kynmaw nga thied 3000 tyngka kynmaw. Sa smartphone 3000 shiteng na dei ka kyrteng ïa katu ka Lava. Nga kynmaw Lava. Lava 3000 shiteng, 3000 shiteng. Kumta nga tharai hapoh 4000 ni ma da mlu mala ruh ngam da kynmaw bha te ma. Ki dang dei ki ba mlu mala te ki, ïu. Nga buh. Ha, ha, ha. Pun ba 4000 nga sdang YouTube, shuwa. Oh, nga kum kita ki dor, te pyrkhat phi. Kata nga phone ka Intex. Ha. Te nga ruh kumta hi, nga shu ïoh beit ita i phone, nga pyrkhat nga ri, tang dang ni ka phone nga tharai, nga don ni ka phone nga leh ïu, la ngam lah ban leh ei. Nga buh beit hapoh kynroh em tu sdang ai nia covid long la ka long. Te ba khraw hangne ruh, 4000, mynta la jan dap 4 lak syndon subscriber, tang ni 4000 i phone. I ba khraw i la freeze. Ba khraw i la freeze, i la duna network trai. Oh, yes, te la. Em, nga ong ma phi, phi sdang i phone ba 4000, mynta phi la jan poi 4 lak subscriber. Oi, kin. Kai ka long shitom te, ka jingïaishah. Kawei, kawei, nga biang beit da nga ïoh ba kumno kumno nga biang beit. Ka dei, ka dei, ka dei. Kumno kumno biang. Tangba kane ka comment ne ka la da legend di kane mo. Biang, biang, please bon. Please bon. Dark world, dark world. Nangta de ba kut ba smat ba sting bam shna kulai, wat la miet ka online nga tip ba phi hap ban leit trei lashai. Ka dei kan shi. Nangta de anyway. Handsome do bara baroh arngut. Ai, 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 oh. Ai, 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 oh. Kata nga shong jaka ba kham dum light de. Oh. Ash. Dei shong eh jaka biang ka light biang studio lei te ba khraw shong eh. Asha tempas ba khraw. Oh, nga lei te sha din. Nangta de anyway. Ini, anyway. Big fan. Oh. Big fan Khraw Umdor. Khublei Meghalaya boy. Tang ïa. Nangta de Eden Sniwei. Trei shitom da don pisa 10,000 thied scooty siew EMI kamai delivery commission 15 tyngka. Kawei ka tiar pynïoh deliver 70 tylli shi sngi 1000 da ba suk ha shi sngi. Nga im da ba suk trei ruh ba suk. Kane kan kata ka example mo, boy. Biang ma. Bless mon, bless mon, paralok. Yes, yes, yes. Dei ban long kumne. Grit and grind. Donkam. Donkam ban trei shitom. Lada phim nang ban ai ban kheiñ kumne, phi shu ong me jingthiah, peit live ba kut. Pyrkhat ba kan poi kan hap hi ka kam nangtei ne ka mih ka kam na live. Maybe ka lah ban long ngam ong ngan ym beiñ. Hynrei ki la peit nangne. Ïoh idea pat te kumne ba kumne ba ruh long. Yes, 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 exactly, exactly. Ka dei, ka dei, ka dei. Te ma lehse kan long ba jingai mynsiem ruh hangne. Namar ba ki don bapli lehse shu long noh kumne, kiba ki don pat lehse kiba kim poi pyrkhat te ba kane ruh ka dei ka kam kumne ong noh. Te ta ka daw la long noh la dei ba mutdur shu mutdur beit, nga la leh kane, nga la dep ka training kiba bun bad kiwei kiwei bad nga sngew kumba nga la duh lut ka jingkyrmen ha jingim ba ngam ïoh kam shuh, don kiba dei ba la dep BA, dep MA, dep kiwei ki jingpule kiba shyrkhei shyrkhei mynta ong noh, hynrei ka kam ka jam ngam biang. Teng teng em ha ka jinglyngkot jingmut jingpyrkhat ngi ïohi beit tang ki jingduna suda. Te nga tharai ka live ba kum kane, lehse kan wanrah lang ïa ki briew na kylleng sawdong ba kin ïa ai la ki jong ki jingmut kumno ki lah ban leh ïa ka kam ka jam kaba biang bad ban pynplie lad ruh na bynta jong kiwei. Nga tharai khublei shibun ki wan ïa channel kane ka dei ka lehse kan pynïarap ïa kiba bun bha ki paralok jong ngi ba kin ïoh idea mo. Te nangta de. Tat te ngi lah. Yes, yes, yes. Ti mo kito kiba ngi la dep pule dep puthi. Dang ngi trei kano ka kam. Ya. Mynta Ka dei, ka dei, ka dei. Ka dei, da don jingpule lei phi la don ka jingnang ka jingstad ka jingproh jabieng ka la don. Phi la lah ban i kham bha kham jngai kham pher ruh ban i kiwei te nga tharai kan ym dei ban buh jingeh kan. Te nangta i don iwei Bah Bankit Pale. Nga pyrshang ban tag sha phi Instagram kam long re. Kumno kam long? Ka dei ban long. Ka long tharai. Haba ngam ai private ai ïa ka long. Ap ngan check shibit. Ta sa peit i Bah Bankit Pale mo. Phi trei aïu Bah Khraw baroh shi sngi, phi leh aïu, nga shait ïohi ba phi leit college ha Synod. College Synod. Synod la slem la du 2023 ngam leit shuh. 24, du shiteng snem. Mynta te nga bylla katba ïoh nga ruh. Nga hok ïa ba katba ïoh. Ka dei nga ruh nga mynjur ïa kata. Katba ïoh kat kiba isynei ngin ïaleh lang ïa kata. Te hynrei ïa ka bynta kaba i leh kum nongrwai ïa kata te im ju compromise. Record jingrwai ki briew ïa um tu. Ka leh bha kiwei em. Ka long ka kam beit hi. Ka dei, ka dei, ka dei. Ka hap ban long kumta beit phi namar ba la phi lehraiñ hi ïa ka ïa u te kan sa eh palat te. Kan sa ong kan sa long kumba shu ïa u noh te la long noh kumba shu ap te haduh ba kan da long hi kan, kan ym long te hap hi ban pyrshang hi bad wei bad ar. To anyway. Ka sngi. Pa noh kan wan noh mynta. Enjoy noh ïa kane kaba mynta, kino la nga don rem kena ruh kaba mynta sngewtynnat pen sngewtynnat beit kaba mynta biang ka biang. Ka dei. To nangta anyway, i Badeng Nongrang, Khraw Umdor te ba ler tikna, namar da mention story ha Instagram, i mention back beit. Hynrei kiwei te send but not seen. Ta te ri ma la thew ïa nga kiwei. Bro. Te, yes. Ai, thap kti namta i Bah Khraw Umdor. Mynta kata. Yes. Ka biang ma, ka biang ma. Em, ka long kumta. Ïa kiba ju mention te, dei ban mention lang. Nga te wa sngew ïa. Namar ba ki don mynsiem page la dang la i noh ba mention te la biang don ding teng nga dang page Instagram, nga page ki message hadien ar sngi lai sngi. Te ka kam ka jong nga ka dei ka kam kaba bun ha ka shoot, bun ha ka edit, bun ba kiwei kiwei ban upload ba kiwei hynrei ban check ïa ki DM te ka kam eh. Ka network mynta i kham ïa te. Ka la kham shi baroh kan. Hynrei nga network nga mention back, nga biang re, nga ban sngap nga ruh mynta te. Hei, ba kule kam te. Te ba kumno. Ani, ba nga lei mention ni, wat tang ka phone bro, nga sa tem namar ba. Na phone ki briew kam ju ïoh shuh. Hoi. Mynnin ruh i Bah Khraw trai phi la phone sha shisien ne phi kham ïoh, shisien arsien ne phi kham ïoh. Hadien sa ïoh biang. Dei. Balei, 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 balei? Briew la thok ïa man, lem pik shuh. Ta ka daw nga shait subi ba ting ting. Tama, ma la leh ka, ngam lah ban leh lut shibun ki kajuh ka por, te ka phone communications bad kiwei ka kham, nga ïaleh ban kham, ban phone briew mynstep lane janmiet nga kham kylluid kam. Hynrei mynsngi mynshai ka kham eh nga khyndiat. Wat ban ïa ki comments bad kiwei ruh kan. To, nga kwah kylli tang kawei, kane kawei ba kut phim ju reply. Lai re katu, ha ka Prime Meghalaya ka dei tang i ba la don business lypa ne, bym pat don ruh long, tama ka idea ka don hi namar ma ruh nan. Lada phi don idea ruh ka biang hi, tama dei kaba eh ba ka long ma, ïa ki, la phi don tang ka idea, la phim pat ïa i ka mar, te mano ban ngeit ïa phi. Tang kata nga la pynong. Mo. Namar, sa peit ïa ka live ba nga dang shu dep ban thep ha kane, ha kine ki khyndiat sngi ba la dep. Lada bakla dei 27 tarik lada bakla, sa shu peit ïa ka channel jong nga. La dep reply hangto, ngi don ïa ka session, ïa ka live session kaba 2 kynta, ha kaba ki don kine ki paralok napoh Prime ruh ki la batai lut ïa kane. Te sngewbha ban leit ba phin peit hangto, khnang ba phi pynïoh mo. Lehse ïoh nga miss kumta ba ngi kren ba khraw teng teng ngi miss ïa comment, ngi miss ïa kine ki baroh khoit te wat sngew ïa. Te hynrei la phi don tang ka idea, ka idea kan ym ïaid. Namar baroh khoit ba don idea lut, hynrei tang khyndiat uba pynmih shabar ïa ka idea jong ki ban pyni ïa ki mar ki mata bad ki jingshna ki business. Mo. Kong Ri Kynti. Te ngin ïaid shakhmat khyndiat nangta bad kiwei de ki comment. Okay. I Bah Kut i long khynnah tymmen bad rangbah ruh ha kajuh ka por, ta ka daw sngi kumba bym tang khun don lok. La dei. Bakhraw, te ngin ïa kren rangbah noh khyndiat to. Kren rangbah noh khyndiat. Ha, te bakhraw, hani khyllipmat ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane. Sha kane ka live. Te, hooid. Pdiang. Te haba kumta ki khun ki kti jong phi kumno bakhraw? Ma nga ngim pat don re, mynta te hynrei nga dang wad. Phi wad khun ne phi wad briew ne ba kumta? At least nga tharai phi dang bha ba phi shu phohsniew shuwa ïa itu i kong jong phi ne. Biang kata, biang kata. Biang kata. Hap ïa kren ki bai khaw kano ki la kiew dor ki la ïoh. Yes, yes. Kata ba kongsan, kata ba kongsan. Hap thew sha kita, hap ñiew sha, hap kheiñ sha kita baroh khoit. Hynrei te kaba eh ba ynda la shong kha kumne nga kwah ba ban kren ha ka ïa jingshisha shaphang jong ka jinglong kpa u rang Khasi. Nga kwah ba ban leh ïa kane lyngba kine ki, la ka long ki live ne lyngba ka channel jong nga, lyngba ki account ruh juh ka por, hynrei nga kwah ba ban kren shaphang jong ka jinglong kpa te ka jinglong shynrang jong ngi u Khasi. Bad ka jingkit kaba ngi don la ka long ha ïing kur ne, ha ïing lok ne, ha ïing kiaw ne, bad kiwei kiwei. Te nga tharai ngin hap ban leh hi kata, sngewbha ïa drop comment lada phi sngew donkam ïa kum kita ki jait jingïakren. Kan ïarap shibun ïa shi. Ma nga dang don, mei, ri namar ba ha ïing nga sngew kumba nga la don lok te namar balei. Nga ban pynbiang khaw, pynbiang baroh ki donkam ha ïing. Naduh khaw, ki sabon, ki jhur, ki jhep, ki jingdonkam ha ïing. Teng teng. Sngew kumba nga la dep, ïa te nga sngew ka jingryngkat la, ka jingkyrdan ba kita kiba la leit lok kan. Teng teng ha ïing la bun lypa ki briew. Ban pynbiang ki khaw ki la kham ha ki shi bnai la thied. Bun sien ha nga la thied kano. Ha ka shi bnai saw byrni ai tu ka. Khaw ar ham 50. Saw muna ai tu. Dei ke ki sabon ke long. Nga sngew ka jingkyrdan ym dei shu bang ba ynda leit lok ngan sa jynjar kumta, ngam da sngew tu saw shi kata. Ka dei, ka dei, ka dei. Em, da phi ong ïa ki para lade ïarap bai skul bai ïu. Hai, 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 hai. Ka long ka la wan. Ka dei, ka dei, ka dei. Ka dei, ka dei. Namar nga ruh nga pyrkhat ha por ba nga ïoh, por ba nga sdang trei nga la ngi ju ïa bylla mynshuwa, mynshuwa shi bylla kumto kat shaba lap ba shem ban ong noh. Ne nga kynmaw ka sien kaba nyngkong ba nga da ïoh da ka tulop shi bnai. Hashwa kata ngi leit trei kuli, trei mistri kuli kumto ne dei pynkhuid ïing khuid sem ne bad kiwei kiwei kiba ngi leit leh trei wai kumto, kato te kaba ïoh noh shisien shitiew ban ong noh. Hynrei ka tulop kaba nga ïoh hi nga kynmaw sah kaba nyngkong duh ka tulop nga ïoh ha rukom kaba dei da ka kam hi ka dei nga ïoh 3000 tyngka. Bad naduh ka tulop kaba nyngkong hi nga kham pat ïoh thep pla. Ka dei ba kaba ai ba sha ïing lane ka dei kaba ai kylli bai boss ïa la jong ban leit ban wan, bad kaba tam hi ka dei ba ban ai ba sha ïing sha sem. Bad naduh ba sdang hi haduh, naduh kata hi haduh mynta ruh kam pat don hi da kata ba ngan ïoh thep lut ka jingïoh baroh khoit sha la pla. Mynta te ngan pynlang noh, ngam ai ïing te ngan ai tang khyndiat. Hynrei da la peit pat ïing em, peit i dur khmat i para, peit i dur khmat i mei ta la kum ai. Te shu ong phi. Te ban da don leh bad para bad ïing, ha ïing ha sem phi dang duna leh ka eh bha. Ta ka daw, yes, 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 yes. Kane kawei, kane kawei nga kwah ban ong ïa ki briew. Ki don ki paralok jong ngi kiba ong ïa nga ba balei phim leit biang noh sha ki lynti ki syngkien, ba phin leit ïarap ïa ki briew bad kiwei kiwei kumba phi ju leh mynshuwa mynshuwa ha por ba nga dang sdang, ba shu sdang kumto ba leh kumto kan. Nga leh da ka shu don ka jingsngew hapoh ba nga dei ban ai sha kine ki briew ba kumta ter ter. Da hadien kawei ka jing kaba dung bha ka mynsiem em ka long ba U la poi da u pud ba nga kwah ban ïarap ïa kiwei, tangba ha ïing la jong ym don ei. Ka dei. Ka dei. Phi shu em, te haduh ba nga ong ba kumno ngan nud ban leit ban ong ban leit kular ban pyni sha ka pyrthei ba adi nga don pisa he ban ïa ai shane ban ïa ai shatai. Adi ha ïing la jong pat kiba ha ïing la jong kiba dang don ha ka shitom ka shipa ha ka duk ka kyrduh nga khapbrip pynban ngaiñ ngaiñ ngam ïohi. Ban ong ban ai, lane ban ai sha ki kein. Na kata ka daw nga sangeh shuwa nga ong ap shuwa. Kam da dei em ngan ap haduh mynta u spah, te dei ap haduh mynta ïoh biang da ka jingïakynduh ba ong ba to. Ngin ïaid shakhmat, ba ngin ïaleh biang ïa kane da kumwei pat. Te hynrei haduh mynta, te ka dang hap ban sangeh shuwa, lehse. Hynrei ha jingshisha lei nga la don ki jingmut kiba bun bha nga kwah ban leh, tangba nga kham pat lah ban leh haduh mynta, tangba ngin sa ïaleh pat. Te hynrei kata dei kawei ruh ka jingshisha. Phi sngew kumno Bah Khlaw? Ka dei, ka dei. Shama, nangta dei. Oh, Dark World, Dark. Balei, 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 balei? Are ban don kawei ka topic te ban kren shaphang kita. Yes, yes, yes. Em, ngin sa kren. Nga try ngin sa leh da ka show phi mat ba ngin ïoh ban ïakren bha kumne kan. Te iti i bah mane ba ong, iti bah mane ba ong shaphang ka Full Media, mat try ngin dei ban khot lang ki khynnah samla, ki samla rangbah, ki long kpa ruh kajuh ka por ngin ïoh ban ïa shong ban ïa discuss kan na lyngba Full Media, nga try kan ïarap ha shibun. Dark World. Ha, yes, yes. Bun na ngi kiba kylli kumno ban ïoh kam ïoh jam kumno, kane la da ïohi phi mane. Kumno ka poi biang shajuh, shajuh. Kane ka dei kawei kaba nga thait bha kine ki chat, sani kine ki software, kine kiba leh live kumne em. Kiba ngam da kham, ïoh te, ngam da kham lah ban follow beit kumba ka dei. Dei khublei shibun Dark World kane comment kaba mih shi mih kumne. Meghalaya boy, phi sah shano Bah Khlaw? Kata te ym long phi ban ithuh. Katu la wan arsien. Ha, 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 ha. La wan arsien katu. La wan arsien kane ruh. Okay to. Tag sa Instagram ne Facebook kein, pan leh ïa u na YouTube. Hu, beit palat ne u briew change topic. Ka dei ban pan beit na ki social handle. Ïa mane lei bapli ki paralok jong ngi la kim ïoh ban ïakren, kim ïoh ban, ki kwah dik dik ban ïoh ban ïakren, kim ïoh, namar ki kam ki jam nga try kim banse hap hi ban wan, tangba hynrei kan kham suk pat da ïoh da ki connect hi social handles. Kumno u IShowSpeed bad Mister Beast u pyni phone number ha live. Balei nga dei Mister Beast dus. Ban compare ïa ngi bad social ka long ka la jngai bha phi. Nai, khublei shibun. Wat tang khlem pyni number phone ruh ka dang ïa. Oh, bro. I mean, ïa ki supporters ngam sngew ei ei. Tangba hynrei katno ngut phi lah ban guarantee ban na pdeng ki supporter un ym don uwei u lang ïong ban shim kabu ïa phi. Namar ngi ka ïing ka sem jong ngi shane kam dei ka ïing ka sem kaba don security. Mister Beast u don security baroh sawdong jong u, u Speed u don tang ki bonsar jong u kylleng kylleng long. Phi nud tang ba leit tur ruh. Phi leh tri bri ki don ïa la ka jong ka team na bynta ban peit social media, security bad kiwei. Ngi don ïa u ma ngi. Don da san dynga hapla, da wan ba wan leh in long ngi leh barit briew te la jot, da tang ma ksah ba kumba khraw ruh hoi. Da u briew wan shu ksih nga kyndong ap shu ïa mei. Mei! La khut. Te ta ka daw bha ba. Ja. Oh, yes, yes, yes. Ong, ong. Bah Khraw? Ong, ban wan kum ïa ngi te hap shu, hap ïa bynda da kidney. Phim lah leh, namar ba phin pyni kumno, phim long ruh pyni. Da kwah pyni te. Oh, yes. Hooid, nga lah ban pyni number jong nga. Number jong nga u dei 9876543210. Namar ba ka ïu la don te ka Instagram la don, Facebook page la don, na la leh khnang kitu ban long ban ïa. Ka jing dam dei nangtu ruh ngim ïoh her te ki ban leit shitu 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 ban don ban tip kiwei kumno kumno ruh. Dei nangtu hi. Ka dei, tangba tang kawei te, kaba lyngngoh bha mo. Da kaba burom ïa baroh khoit ki paralok kiba don hangne. Balei te phi donkam number phone jong ngi? Na kaei ka daw? Kiba bun ma ki paralok jong ngi ki ong ïa na da ïakynduh mynta ki ong, ai number phone jong phi shi kwah peit status. Nga peit ha YouTube em nga lei bym ju buh status jong kiwei ruh ngam don por peit jong lade ruh ngam ju buh. Te ni lei tu status. Lehse phi don kiba long addict status ym lah ban tip mo kata. Tangba please dos. Ngi donkam ka privacy jong la jong teng teng. Ngi donkam ban pyni namar hapoh status lei lada nga buh ruh nga la filter ïa phi, lada ngam ithuh ïa phi lei nga filter hi ruh ïa phi. Hynrei Nga buh tang na bynta jong ki bahaïing hasem ba kin ïohi ïa ki khun ki kti ba kiwei ba ngam ju pyni ïa ka pyrthei ka mariang. Te ta ruh nga buh shisien shi bnai, shisien shi bnai ruh ym don, shisien lano eh ba nga buh. Te hynrei kam ïahap kein mo. Phi hap ban sngewthuh ïa kata ka jingkhia, phi hap ban sngewthuh ïa kata ka jingma. Kiba bun ki paralok tang na ka daw ki buh number phone. America is America, man. Mr Beast is Mr Beast. I am Mr Kut and he is Mr Khraw. Okay? And Mr Speed is Mr Speed. We are India. We are very slow. Tang ka internet ruh ma slow te. Te hynrei kata dei ka ïu ka jong ngi, ka dei ka jingshem ka jong ngi, te sngewbha ban ym sngew ei mo. Ngi sngewkwah ïa phi tang ba phin burom lem ïa ka privacy ka jong ngi. To, nangta de, ngin ïa shakhmat i Bah Khraw Umdor. Bah Khraw, kwah rwai lang noh bad phi te long ne em? Financius Kharmalki Channel. Long, balei ym long mo. Te ma ka hap ban da don da ka criteria kein. Nga tharai kiba kwah ban rwai, rwai lang, shu wan ïa concert jong Bah Khraw de sa rwai lang bad i Bah Khraw hangto bad u paidbah, bun bha ki paidbah kiba khreh ba rwai hangto. Te hynrei lada phi mut pat ban rwai lang ha studio bad kiwei te nga tharai ki don ïa la ki jong ki jong ki criteria kiba i Bah Khraw kum u artist i hap ban sngewthuh ba ïa kaei kaba i rwai, i hap ban sngewthuh ïa ka sap kaba phi ai sha kata ka jingrwai, namar ba kawei pa kawei ka jingrwai ka dei ba i ai ïa ki paidbah ba kin sngap, ïa ki fans bad ki nongsngap jong ngi ba kin sngap. Te lada ka jingrwai jong phi, da ka sap jong phi ka long ban ai lane ban pynsngewtynnat ïa ki briew te ka biang. Hynrei ka dei, lada ka dei tang na bynta ban ïoh nam, kam dei tang ïa phi, hynrei ïa kiwei kiwei ruh nga kren lang ïa kane kajuh, hynrei ka dei tang ban ïoh nam, kata kan ym poi shisha mo. There's no such thing ban ong ba phi phin kiew stet na wut wut tang na ba don Bah Khraw. Bah Khraw i sdang hi marwei. I khlem ïa don bad no bad no. Te la phi kwah ban sdang, sdang shuh na lade. Kiew shuh la jong. Nangta phi lah ban ïa collaborate bad kiwei kiwei. Namar lada ki briew ki paidbah kim pat lah ban ïoh ka jingshaniah na phi, kumno phi tharai ba da kaba shu leit beit wut wut ban ïa collaborate phin ïoh ïa ka jingshaniah. Te phi hap ban pyni da ka kam ngi ka jingmut. Lehse ïoh phi la trim eh mynta ruh, ngam tip mo ïa kata, te hynrei pyni da ka kam. Ai ba ki briew kin ïeit shuwa ïa phi ïa kita ka kam ka jong phi, nangta ngin sa ïakren ban ong ban collab kiwei. Ka rukom pynbatai ma la kat u manager jong Bah Khraw. Phi ong na Bah Khraw. Yes. Okay, to nangta de shu ngin dang don shu ne em ki jong ki comment Bah Khraw shisien. Bah Khraw nga thrang bha ha kawei ka sngi ban ïoh collab bad jong phi. Si, kine kein. Kine kein, kine ki paralok jong ngi. Kiba don ka jingthrang, lada phi don ka jingthrang dei ban ong ba don ka jingthrang kein. Hynrei mynta lada phi kwah beit wut wut noh shakhmat ban ong ban ïa rwai lang noh wut wut te ka jingkwah la i kwah beit hi mo, kam long kaba bakla ban kwah. Te hynrei dei pat ban ïaid shakhmat ban ong ba phi phin leh bha kata ka sap jong phi. Khnang ba kita kiba phi ïeit, ba phi sngewtynnat, ba phi look up to kum ki role model, ki lah ban ïalam ïa phi ban ong ban ai ka jaka bad kiwei ïa phi mo. Te ka platform mynta ka don, lada phim don platform man lah ban ong ba i Bah Khraw in ai phi ka platform. Hynrei ïa mynta hi ka platform ka don, ka YouTube ka don, ka phone phi don, pyrshang hi pyndonkam shuwa da kane ka rukom khnang ba phi lah ban kiew. Nga tharai wat i Bah Khraw ruh i la ai, i la kyntiew ïa kiba bun bha ki paralok nongrwai jong ngi kiba dang shu sdang na lade. Te kam long kaba thymmai ïa i ba in trei bad no bad no. Te hynrei phi hap ban pyni pat ïa ka sap jong phi kein. Ne phi ong kumno Bah Khraw? Ka dei. Nyngkong nga ki da wan ki briew kumtu ban record jingrwai ruh. Nga phah thoh jingrwai shuwa ïa ki ngan peit kumno ki biang ne em. Na kim biang nga batai leh kumtu kumtu. Leh mynta mynta rwai shuwa kumne kumta. Nga batai em ba kan long nga kwah ba kin build shuwa tai lade. Kumta. Ïaleh shuwa te ban pynlong. Ïaleh shuwa ban pynsngewtynnat ïa kiwei ïa tu ka jingleh jingtrei ka jong phi. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Phi ni wei ba i Maheh Syiemlieh i ong. Kylli Bah Khraw jubab bun Bah Kut. How come? I don't know because I am manager of Bah Khraw. Manager. Dei manager, ner manager. Jynjar, ka long manager. Okay, te ngin ïa peit, te ngin ai lad tang ba i Bah, tang i Bah, ba kin in jubab i Bah Khraw to kan sngap lang. Om dot. To, leh kane. Bakhraw nga kwah ban ïathuh story bad nga kwah ba phi rwai na bynta jong nga. Ym dei kumno kumno kaba sniew ban ong kata. Kumno. Ym dei kam kon kumno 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 kaba sniew ban ong kata. Phi lah ban ïathuh ïa ka story ka jong phi, ym lei ngan ïoh ma nga ba. Ym dei kaba sniew kata ban ïathuh ïa ka story te mo. Phi lah ban ïathuh hangto ba phin ban long ban kylluid ka mynsiem teng teng da shem jingeh, ym tu da ïathuh khana ïa kiwei ka kham sting ka jingmut jingpyrkhat. Phi lah ban ïathuh ïa nga hapoh Instagram. Kloi ban peit mo kata. Ta. Ta, ngan kren shuh, ngan kren shuh, ngan shu peit tang da ki comment. Bakhraw te eru. Kynmaw mynnin katu ka show jong phi. Hai, hai, oh, di. Yes, yes. Yes, ha ka show jong ngi, ngi ïoh ban ïakren khyndiat ha kaba ïadei bad kane. Te phi sngew kumno halor jong kane Bakhraw? Tip shuh kein namar ba ngam dang ïa shu buh to. To shu buh ngan shu ong ïa phi kane. Shu buh lada ki paidbah. Lada ki paidbah ki nongsngap ki jong phi ki mih shakhmat sha surok ki wan dawa, wan sei ïa phi na ïing kin ong Bakhraw, ïeng MLA noh ma phi na bynta jong ngi. Lane na constituency jong ngi, lane na bynta ka seat MP lehse ne bad kumta ter ter. Phin leh kumno? Ïa kata te hap pyrkhat bha ngin. Namar ba shuwa ban leh ym tu ki kam ban long kum ki MLA ïa u hap ban train shuwa ïa lade. Ha kano ka rukom kaba biang. Ki jingkren kin wan te lehse kylla mar syn ïeng hap phet noh ruh. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Namar hi nga ruh nga sngew kata hi, namar ba ka politics hi em, ka long kane nga kata dei ka jingsngew jong nga shimet. La phi rung ka politics ne. Either phi change ma phi ka politics ne ka politics kan change phi. Te la phi sngew ba phi lah ban pynkylla ma phi ka politics te ïa shakhmat. Te la phi sngewthuh bad ba ka politics kan pynkylla ïa phi, kan pynlong ïa phi da uwei u briew te kan eh bha. Khamtam ïa ngi ki riew madan kein. Bun kiba ïeit ïa nga ki kwah ban long MLA. Shu buh kein kata ngam tip kata shu kren mo. La ïeng katu ka party kaba kim sngewtynnat pat ka long. Ka politics ka long kumta mo. Nga tharai ne tang kawei ka solution ka long ma sa shna party noh ma sa wan noh da ka party ka jong nga. Bakhraw. Nga nai asanan. Nga nai kyrteng ïa kata da ka. Ha, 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 ha. Na ka symbol tupia jong phi. Ka long hi, ka long hi kata ruh. Nga nai kyrteng da ka CFP. CFP. Ha. Kut Freeman Party wei. Simple. Jong lade wei. Ha, ha, ha. Jong lade wei kein long ai wei ka ba long clean wei kein ban suk ta. La biang la dep. Dei mynne da kata ruh nga tharai kumba ong i kong ta sunscreen mynnin ai wei da ka SPF. Sun protection formula. To na tai ni wei pat sha Syiem nga tharai i bakla tharai mano ba dei Bah Kut mano ba dei Bakhraw i ong hana hello Bah Kut lano palat jingrwai thymmai. Ta pyllait, da la dep nga jingrwai jong Bah Kut nanhi ta te. Te dei, mo, imat phi. Ta na ta ni kawei, jingrwai Bakhraw sngewsynei palat. Ta na ta de. De ni wei shu i bun kam i Bah Kut man ka por ba nga peit video jong phi biang biang kumne pat mo nang kiew shaphrang khublei shibun. Te ni wei Bah Kut khlem pat subscribe i Bakhraw. Oh hoi, oh kane kane ma comment naduh mynne trai. Oh la ïa bun bha ne. Nga pat sngap jingrwai. Phi kham pat sngap ïa jingrwai jong Bakhraw. Te phi la im. Bai, nga pat sngap jingrwai. Let's say ong nga. Kiwei ki dang comment nga pat nga sngap jingrwai. Oh, yes, ka dang lang. Nga trai lang de. Hynrei lada phi, yes, hynrei lada phim pat sngap jingrwai jong Bakhraw te. Sngewsih, sngewsih ïa phi. Bakhraw, la dei ban shna noh video jong ka history jong ka Mawlai. Interesting. Ka biang hi kita ruh. Apsha, sha, sha, kane kawei. Pyni ksah ba. He, pyni ksah Bah Kut. Ngan ksah phi Bah Kut, peit, ngan ïa. Tang sa leh gym sha sa ayu. Ini ri wei, sa shano Bah Kut Meghalaya boy. Ha Meghalaya ke bro, I'm Meghalaya bro. Lambert, ïarap el, ïarap lang mut ong. Kaei ka shnong Bah Khraw? Ka Liarbang. Mawiambei. Mawiambei. Bah Khraw la dei ban shna jingrwai noh shaphang history jong Mawlai. Oh, i Bah Khraw. Dei Bah Kut, Bah Khraw. To. Nangta de don hangne ki khynnah dih drok. Em, ki dang ïa dih, kim don por peit live. Ashan, kan shim ïa phi katu, ïa kane. Sorry, I really didn't mean that. To, phi ka long kumne. Ka dei shisha ba kata, lada dei ki briew kiba dih te kin ym don hangne, namar ba this is, kaei kaba ngi kren hangne ka dei ban tei ïa ki paralok jong ngi, ki khynnah jong ngi, ki samla jong ngi, ngin ai buit, ai bor ba ai lynti bad kiwei. Kiba dih hi te kin ym don por. Either kin leit wad pisa lane kin leit wad jingdih. Lane kin dih. Te hynrei ban peit kumne, ba kin don por hi ban shong ban peit kumne, te nga tharai ka la eh bha, ngi lei ngi la poi shi kynta tam mynta. Te lada don te sngewbha sa buh hapoh ka ïa, sa buh hapoh ka comment section. Lehse lada kim dei shuh kiba dih ruh ki la mane ki recovering bad kiwei kiwei. Te hynrei kam mut pat ban beiñ ïano ïano. Te hynrei lada phi don hangne phi lah ban comment. Lehse ka lah ban long kum ka jinghikai bad ka jingïarap pat na bynta jong kiwei kiba lehse kiba dang don hapdeng jong ka jingïaleh bad kiwei. Ngam ong ba baroh uba dih u dei uba dih sngewtynnat, don ruh uba dih namar ba u la kyrni, u kwah bha ban lait hynrei um lah ban lait. Te lada phi don ha kane hapoh jong kane ka live nga tharai kan ïarap ban ai jingsngewthuh lem ïa kiwei. Baroh u briew dei na ka jingbakla te. Ki poi ka jingbakla. To nga tharai i Bah Khraw i la samthiah ne i la thngan ja. Handsome bha i Bah Khraw. Handsome ruh phi, jaka ba dum nga don. Ta sih, ta sih. Katu dei ka jinglong handsome sngewrit jong phi kein, Bah Khraw. Khublei. Barin Linda mo, Lyngdoh. Hai. Te Bah Kut sngewbha wanrah ïa ki shipai Khasi hapoh Khas. Yes, ngin sa wanrah. Khublei shibun ïa kata ka jingmut. Ei Bah Khraw, nga tharai phi la ïoh iwei i thei jingphohsniew, iba shait phohsniew ïa phi mynne, ïoh. I don't know. Nga shu ong, nga shu ong, nga shu ong, nga shu ong. Lymda dei ba phohsniew ma phi ïa ki ruh, hynrei ki don pat kiba phohsniew ïa phi pat, no? Te nga shu ong, nga shu ong, nga shu ong. Te hynrei ka jingai, ïa u jingai compliment jong ki briew te sngewtynnat bha hi. Hi, Bah Kut, Bah Kut. Yes, even Bah Khraw is also Bah Kut, mo. Hello, Bah Kut Freeman, phi shano phi sah? Nga sah Meghalaya. Hi, Khraw Umdor. Ïa phi katu, Bah Khraw. I nongkynriah, ma. Hooid. Tang ini wei i ong ni. Nga ruh nga bun ki jingdraw ki handicraft, nga la dep shna tang ba bun ki shu sah beit kumtu namar nga pynïaid ïew. Hadien nga hap shu bylla katba ïoh. Bad nga sngewthuh ba mler, ba mlong master hangno hangno. Ka dei tama ngi ïa. Hi koit. Okay, okay, okay. To, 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 khublei shibun, Bah Dawan ïa kane, ka dei ka jingai mynsiem mo. Ïa kiwei, tama kam mut ba phim long master, phi lah ban long master, hynrei phi hap ban trei shitom. Bad lehse ha i por iba lait jong phi, phi dei ban ai por na bynta jong ka sap ka jong phi. Khublei shibun, Bah Dawan, nga don ïa kane kawei. To, ladies and gentlemen, nga dang shu dep ong myntan shaphang jong ka jingphohsniew ïa i Bah Khraw. Mynta paralok ngan pyni ïa kane ka comment kaba iwei na ki kong, iwei na i kong jong ngi ba la don hapoh jong kane ka comment section, ki don ei ei ban ong i Bah Khraw. Bad kata ka dei. Lah ban dei. Peit, ha kawei. Pat jong ngi ma. Phim pat i te mo, hynrei ka dei kata ruh. Hynrei namar ba ha ka ïa kaba nyngkong jong i, ha ka comment kaba nyngkong jong i, i la ai, ari, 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 ari. Shano ba, shano ba kumta. Okay, kane dei. Acha, ha comment ba nyngkong jong i, i la comment hei kumtu. All la jah noh, all la jah noh. Sha net mo, sha net mo. Hanmar ha ka comment kaba nyngkong jong i, i la comment shuwa kumne. Sa. Te hadien nangtu, ngi la ngi kren shaphang ka jingphohsniew. Te bad hadien i la wan phai biang hangne sa. Te ngam tip shuh kein. Bah Khraw, phi hap ban jubab ïa kane ka jubab. Te nga la ong ngam bai. Lehse nga lah ban dei namar ba me i dur khmat nangtu. Phohsniew. Em te tong sha i ïathuh ne em ïa ka kyrteng ne jait. Ngam tip shuh noh kyrteng te ngam tip hi re, jait ngam tip hi re. Nga shu tip bai dei. Kita i ka kyrteng i te ngim khlem ïathuh re. Te i shu dei i briew ba sngewthuh bha ïa nga kan ita i briew. To sngewtynnat ngan pynteh syntiew ma nga nangne na kane ka live ha kane ka comment section. To ngin ïa peit shuwa. Bah Khraw. You have a lot of people here. To kren ïa ka topic jong u drok bad ka jingsynjur jong ka aiñ bym lah ban teh lakam ïa u drok. Ka biang hi, tang ban re sa leit ban peit ïa kane kawei ka video napoh jong Forefront Media uba ngan pyni ïa phi mynta, nga tharai ïa kane te ka dei kaba phin ym lah ban ong ban kiar namar ba ka dei kaei kaei kaban ai mynsiem bha ïa phi. Bad ka dei kane, phi pyni ïa phi. Leit napoh Forefront Media. Na Forefront Media mynta paralok ngin wanrah ïa phi ki jingïakren, ki jingïasngewthuh ha kiba bun ha ki liang. Ba ka dei bad i Bah Bari Kharmalki, iba la kren kane nga la jan ïap lada ym dei na i mei bad mei ïeit, Bah Bari Kharmalki, iba la sdang ban pyndonkam naduh ki snem 90 khlieh ter ter. Bad phi lah ban leit ban peit ïa kane ka video kaba long kaba ai mynsiem bha ki paralok ki khynnah samla jong ngi. Bad ban pynsngewthuh ruh ïa phi kaei kaba ki nongdih ki ïaid lyngba bad ha kano ka dur ka jingïashem ka jong ki, ka jingshah beiñ ka jong ki, ka jingshah, ong ka jingshah peit mat, suh bad kiwei kiwei. Te leit na u Forefront Media kane, Forefront Media, subscribe bad sa leit ruh ïa kane ka video khnang ba phi phin ïoh ban peit bha halor kane mo. Te anyway, te ngin sa ïakren shuh shuh, tang ban re, ngin ïa peit shuwa kaei ki comment kiba don na bynta jong i Bah Khraw. Bah Khraw phi sngew kumno haba halor jong kane topic? Nga la peit ïa tu ka YouTube jong phi kaba ki upload mynnin em. Nga peit mynnin. Te kaba ba kan long kum ka la don lypa ka story jong itu i bah te. Yes, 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 yes. Nga tharai da phi peit ïa katu kan ïarap shibun hoi. Ban batai namar ki kham lah ma ki ba la ïaid lyngba. Hoi, hoi. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Anyway, ïong shane sha War Shnong jong Wan Jop Wan Bha Julan dang Thohdieng te bro. Thohdieng hi, sha bun ki jaka dang Thohdieng hi. Ngi Thohdieng lut shi kat shi badan phi mut ban ong kumno ngam sngewthuh. Te nga tharai ïoh dei tu ka jingïakren jong ngi mynne tharai. Bah Kut nga dei na Mawsium, jan shnong phi sa ïarap lem ïa ka channel jong nga Lum 444. Please subscribe paralok ïa ka channel jong ngi mo. Kan ïarap ngin da ïa. Lum 444, Lum 444. Khraw Umdor, legend jong ngi. Khublei ba share bor lapang ne. Ha. Ada kam dei ka jingsupport jong phi te legend hi re. Ka jingïeit jong phi ta. Mynta ini wei don i Guthero Kitone. Ka jingphohsniew da ba ïakynduh lang ka mynsiem baroh arngut. Aish. As, tenang. Aish. Bad ka lai, bad kane. Bad ka jingïa-comment markylliang ka dei ka jingïakynduh baroh arngut. Ei! Ade ban thaw jingrwai mo kane. Ïa. I topic ta. Ini i line. Ka jingphohsniew dei kaba ïa-ïa baroh arngut ade. Ha, phi kane ha ta ngan ai noh kumne. Ka jingphohsniew dei ba ïakynduh lang ka mynsiem baroh arngut. Hynrei ha ka live pat ka dei ka jingïakynduh lang ha ka online jong u Bah Kut. Biang hi kata ruh. Nga tharai ka online Bah Kut, bad ka jingphohsniew jong i Bah Khraw, nga tharai kan ai ïa phi ïa ki kyntien ki lyrics kiba ler, ba ler na ka next July ka jong phi. Ai! Nga tharai phi hap ban leh live man ka por phi Bah Khraw. La comment biang. I la comment biang. Dei ma nga tharai namar nga ruh la phohsniew tang ïa phi. Yes, yes, bro, bro, bro. What are you doing? What are you doing, bro? What are you doing? What are you doing? Kong lada phi long ban ai noh da ka jaka sah ka jong phi, bad lehse ïa ka riam ka jong phi, phi sngewtynnat ban riam, nga tharai i Bah Khraw in sa pynthikna ba kata ka riam kaba phi phong, lane kaba ita i kong i phong hapoh ka jingphohsniew jong phi, i dei ma phi. Yes! Bah Khraw, phi sngew kumno halor jong kane? Phi sngew kumno? Sngew ïoh hup kan. Yes, yes. Ni, nga sngew kumba nga samla biang ban ïohi ki paralok, ki para ki jong nga. Ba kin ïaid shakhmat ha ka jinglong samla ka jong ki, ba kin ïakynduh ïa kita ki mynsiem ki jong ki. Ai, ai, ai. Ni, ni, ni. Yes, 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 phi ong kumno Bah Khraw? Ntu ba comment mynne ong ka jingphohsniew ka dei ka jingkynduh me para mynsiem mo ntu. Yes, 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 yes. Ah, ni. Phi, sa kawei, sa kawei, sa kawei. Phi ni, phi ni, phi ni. Bah Khraw, ki jingphohsniew sngewtynnat ki ai jinghun bun shah ban ïa ki jingshisha. Ai. Oi. Ka dei, ka dei mynta kin. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Namar ba nga ka jingim ka jong nga, namar ngam ju ïathuh ki jingeh kiba nga kynduh ma. Hynrei ïathuh ka jingphohsniew. Ïa, ïa, nga khlem ïathuh ïa, hynrei tip ïa kita ki jingeh ki jong nga kin. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. To. Te, to, i don iwei sha mo. Don iwei ba ong. Boring leh Bah Kut, phi ïakren kumba don tang baroh arngut, kren tang ki topic ba sngewtynnat lang. Kat kata ka topic jingphohsniew ba ïa pynwad jingkrung i Bah Khraw ruh phim hun te nga ngam tip shuh da kano bad ka topic ba ngin ïakren. Te hynrei ngi ïa dang ïakren hi kita ngi dang pyrshang pynsuk syntiew na bynta jong i Bah Khraw mo. Ong i Khraw ba in rwai katu jingrwai ïa ka lashai nga tieng. La shiteng miet te ngan rwai sha beit shnong. Em ba mynta ngam don sha Umpling, ngam don sha Mawlai mynta. Sha Mawlai Nongkwar. Okay. Don sha ïing lade ba record hi studio mo. Ka dei, ka dei, ka dei. Te ini iwei pat i ong kumno ini. La ïoh free beit hi te phi lei ba ai kyrteng Kut Freeman. Okay. Free. Okay, ngam pat da sngewthuh bha kata. Kane kawei. Bah Kut, nga kwah ba i Khraw Umdor in rwai lang lem bad Joshua Nongshli mynta u snem 2025. Kane ka dei ka request na ki fans ka jong phi Bah Khraw. Oi, Bah Joshua Nongshli dei nongrwai kane dei na Nongpoh na tei te. Kynduh shu la slem kynduh shu. Na. Hey, ai bro. Arem ma nga. Arem ma nga. To, leleng. Haba ai jop i Bah Khraw. Bah Khraw namar jop i dei guest jong ngi ha kane ka show te ngi hap ban ai jop i Bah Khraw hi. Nga tip hi ba phin sa jop ma phi. Ai. Kane ong dohnud pul te la sngewthuh em. Ha, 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 ha. Mar mynne nga ong dohnud pul te. Ka dei. Ka dei, ka dei. Ta ka daw, phi la da jop. Nga i kane kawei, ini, dei ini i Bah nga lyngngoh, kaei ka jingmut jong i ba i ong kumne. Mynne, da bakla dei ini, i ba kren mynne ba shaphang jong ka ba kylli ki nongdih drok. Da i ong myntoi re me rwai ka ktien tang ha Polo la jah hap kren dkhar. See, ngan shu kren da kaba shai hangne mo. Ki don ki jait briew kiba bun bha haduh mynne kiba ai mynsiem. Hooid, ka jingai mynsiem, lane ka jingbym ai mynsiem ka jong phi. Khamtam kum i Bah Khraw, kan ym da lah eh ban pynkohnguh ïa i ba i in dang ïaid shakhmat lane ba in sangeh noh. Namar ba i i don ïa ka sap kaba kyrpang ba U Blei u la ai. Ha ka por bym pat don ba sngap ma kane ruh i i leh hi ïa ka sap. Ki nongkyrshan ki wan hadien, ki nongbynthiw ki wan hadien. Kaba nyngkong hi ka dei ba hapdeng jong i, ka sap jong i bad U Blei. Bad ïa kaei kaba U Blei u ai ha i, i in leh ïa kata. Lada phi kyrshan ruh to kyrshan, kumba phi kyrshan lehse ba kan long ka jingai mynsiem ïa i. Te hynrei lada phim kyrshan ruh kan ym pynduh mynsiem ïa i. Te lada phi tharai ba kane ka comment jong phi kan pynhap noh ïano ïano, lane kan pyntlot noh ïano ïano, lane kan pynlong ïa ki, leh khamtam i Bah Khraw ba in keiñ noh, te phi lah bakla. Te lada phi ong ba myntoi rymei rwai ktien tang ha Polo la jah hap kren dkhar, te ka mut ka kyrteng jong phi ruh te kaba sngewsynei mat, na kano ka bynta ba phi ai kyrteng la jong na ka ktien phareng te nga tharai ka la confuse lypa hangta. Te phi kren phi mut ban ong kumno ba ngin ym kren Khasi shuh, ngin kren beit noh da ka ktien nongwei, kumba ai kyrteng ma phi da ka ktien nongwei. Te ne phi mut ban ong wat ki kot ki nadong shadong ki jong ngi ba ngi buh ktien Khasi ruh ngi kita in pyndam noh ne. Te sngewbha lada ngi pdiang ïa kita ki jingkynthoh jong phi, te hynrei phi dei ban tip ruh ïa kita ki jingshisha kaba nga batai mynta. Phi sngew kumno ne Bah Khraw? Ka dei. Phi ong tang ka dei, phi ong ïa shuh. Nga ong shi kumno kit. Ai, ba tangba kata ba ka jingshisha, namar ba kam pher ban da dei ba kren, ma shah kren. Ka jingkren ite ka bha. Tangba ka pyni ïa ka jing, ba ngi dang dei tang ki briew, ngi dang bun ki jingduna. Te hynrei kane kaba phi kren ba kam dei ba phi kren tang ïa i Bah Khraw marwei, phi kren ïa ki nongrwai baroh khoit. Ka don ka jingshisha hangne ba ong ba ngi dei ban rwai lang da ka ktien nongwei ruh, ktien phareng, ba ktien Hindi ruh, ba kiwei kiwei. Te hynrei lada ngim lah ban pynriewspah shuwa ktien jong la jong, te nga tharai phi ruh phi hap phi kren da ka ktien phareng, nai kren jong ka ktien Khasi mo. La jop ka dohnud pool phi Bah Kut. Ash, toh, lei lei. Phi dei shnong nangno? To la kylli, la bun tylli. Ni wei ruh Liverpool te mo. Ba please ne man. Ni, Meghalaya boy. Oi la comment bun sien ini. Khublei ba Meghalaya boy. Sa kynduh wei sngi ma. Ei, an ha kajuh ka por i Bah Albert i ba kren kumta, i la ai ruh 40 tyngka. Tang nga hap u shuang beit, khublei shibun. Rwai ktien Khasi tang ha Polo hap kren dkhar. To na leh kumne Bah Albert. Ai ka comment jong phi ne kaba dakait tam em, sa ai shisha beit i donation jong phi ba kham heh khyndiat. Ngin pdiang beit, ngin pyni beit. Thai. Tangba, to, ngin ïa pdiang, khublei shibun ïa kane ka donation jong phi. Kiba kwah ban ai, ban contribute ha ka super chat jong ngi, please, you can do so. Kan ïarap ïa ka jingïaleh jong ngi hangne. Ngin sa thied jingbam, dei don lang hangne la ïoh thied chips dei da kata pisa Bah Khraw. Ka long kumne ma, ban ong ine ka comment nam. Nga dei em Khasi. Namar ki briew jong ngi ki bun kiba ïeit hi ka ktien lade, ki jaitbynriew lade, ïa long rwai ka ktien Khasi. Kumta pynpaw ka jingburom ïa ka ri la jong kumta. Te ka dei kein, ka dei kein. Te ngin ong ïa u shuh. Tangba jai bi la ai 40 tyngka te ngi ong to. Ngin shu pyni ïa ka comment jong phi. Tangba kata dei ka jingshisha, lada ngim rwai da ka ktien Khasi ngin ym poi shisha ruh. Lada ngi poi, lada ngi rwai da ka ktien phareng phi mut ngin ïaleh ïano, ngin ïaleh pyrshah ïa u Ed Sheeran. Ngin ïa compete bad jong u nongno ba dei ba ki nongrwai Hindi. Ki Ki A.R. Rahman ïa u re, ki Nora Fatehi ïa u re, ki, are, Nora Fatehi ka rwai se, phi kam ju rwai re. Ne ki, oh, si, ha? Ki Nora ïa u Hindi? Ha? Ki bun. Ito. Change noh kawei ka comment. Lei tu ïa la. Mo, tha, ngim lei ban ïaneh ha kine. Em long shu neh hangne te ban shu ong ba khublei shibun sa bun ka. Hello, Bah Kut Freeman, kumno kyrteng jingrwai? Phi ngam tip phi kyrteng jingrwai te. Bah Khraw, sngewbha ban pynhikai lem seh ïa nga ban rwai ban kynnoh sur kum ma phi. Te. Pyrshang long kumno ita. Pyrshang rwai, phi jingrwai jong nga kin rwai kumtu. Smart, smart. Yes, ka dei, ka dei, ka dei. Namar lada phi kwah ban nang hi kum i Bah Khraw, te nga trai pynhap ban ïoh kum Bah Khraw hi. Ban pyrshang jingrwai jong Bah Khraw. Ïa ka sap lade kumno, pyrshang rwai hi, pyrshang kynut hi, ka wan hi ka sur jong phi hi. Ka long ta. Na phi pynbud ïa kiwei teng teng ka wan kum kiwei hi. Hynrei ban kwah ban tip ïa ka jong lade em. Pyrshang ban leh hi, thaw hi. Te i ïa lade. Nga teng sngewtynnat ban i ïa lade. Bah Khraw Umdor, lano yn pynmih katu ka jingrwai ki dur ki message ki jong phi Bah Khraw Umdor. Oh, ïa katu ka jingrwai, nga la mut ban shoot mynta u bnai hynrei slap palat. Te ngi dang rah sngi. Sa pynmih da kayu kan music. Ki dur ki message. Okay. Tip top. Nangta i Bah Kenneth Razel, nga dei founder Prime Touch Creation. Prime Touch Creation ki dei ki nongshna ïing kiba triem bha Bah Khraw, phi donkam shna ïing dei ong ba kine. Leit hapoh Instagram, paralok lada phi peit ïa ki video, baroh khoit kiba peit ïa ki video lada phi donkam shna ïing. Ine dei ki founder, i Bah Kenneth dei founder jong ka Prime Touch Creation, ki triem bha shna ïing na Shillong. Ki shna design, ki leh painting, ki drak bha. Tikna bha kine. Te nangta last shu buh mo. Ngin ïa peit noh, ni Bah Albert. Kren tang Malaysia hei lah biang. Nga lah ba peit video Mister Bean kham nang ei ki English. Nga trai ini ba bah i kwah ban nang phareng nga trai. Ba bah lada phi ngan ai jingmut ïa phi kawei. Khublei shibun ïa ka sngewbha tyngka ba phi la ai to kaba nyngkong. Ka bar lada phi kwah ban nang English leit skul. Wat peit live. Nangta de, ki jingrwai, sama. Oh, ini bang. Ki jingrwai ba phi khlem shoot video ai pynshoot noh nga seh Khraw, ba ngan ïoh experience bad ba ngin kham ïa kiew lang ngi ki nongkyndong ruh. Nga don camera tangba ngam don jingrwai ban shoot. Em ïa kata em nga ym dei ba ong ba ngam shoot. Nga ban shoot. Ayu kan. Nga nang buh ïa ki. Ka long kumta. Lada phi kwah jingrwai thymmai ban shoot, phi lah ban contact ïa nga nangtu, phi lah ban shna jingrwai thymmai. Ngan pynrecord ïa phi, leh hi jingrwai lade kumta. Kata kin ka long kaba experience ïa phi. Mar ban leh kitu jingrwai kiba nga la dep ma nga, te nga la don lypa ki jingthmu ïa kitu. Ka long kumta. Bah Lambert Kharbani ma. Phi sngew? Okay to. Bari la mih biang. Ka la long biang. Ani so sorry, shi kumto ka jah bit jlang. Bit jlang bro ko. Oh, yes to, khublei shibun kine paralok ba dang ïa neh, dang ïa sah haduh mynta. Okay. So sorry. So sorry paralok, ngam pat ïoh ban ïoh bha mynta ka jah la ka jah. Nga don some technical issue aiu re aiu. Ngan shu ong i Bah Khraw ban shu join tang khyndiat ap. Da phi. Ka shu jah network mynta mynta khyndiat. Te to, kane ka dei kaba ngi ïoh mynne, te khublei shibun. Nga tharai kine Bah Khraw. So sorry, ka jah sha ïa katu mynta. Jingbakla na ka liang jong nga ne kumno ngam tip shuh. Ka shu lip kynsan ka internet bit jlang. Te hapoh refresh ka. Ka daw. Ar ba ngam ïohi ka ïa ki comment te nga left noh. Oh, okay, la dei te te. Te anyway, i don iwei ïa ngi Khasi te ba long phylla bha, lada ngim sngewtynnat ne ngim sngew ïeit ban sngap, ki tim sih ki kren beiñ. Hynrei lada phi sngap jar nai peit nai tim sih sle ïu. Hynrei ki da kwah pawnam. Ka dei ba deng. Kata te nga ruh nga sngew ïahap bha namar ba kiba bun bha ki kwah ba tang ban pawnam, ba ki dei kiba nang ban tim sih, ba kiba nang ban leh bun kiei kiei. Te ka dei ka eh bha kane jinglong jong ngi. Phi sngew kumno Bah Khraw? Ka dei long jait jait briew ter. Ka dei. Te for example peit mo, ki don kum kine, ki don peit mynta ki la sdang ban wan kum kita ki jait, la ka long ki jingkren ne bad kiwei ruh. For example, peit mo, shu pyni ïa phi khyndiat. Ish, ish, ish. Shu comment. U Blei u la ai ïa phi ïa ka sap wat pynsngap ïa bit shaphrang lada phi sngap jingkren ki briew. Ka mut phim pat long ban trei ka kam. God bless you both. Peit, ta kren, ai sha phi khyndiat ba ïu. Halor kata. Ka dei kita kaba ong ine ka dei kan. Namar ba ban pynsngap kiwei, ngim lah ban pynhun ïa kiwei mo. Namar la u jong ki u ja ïing. Te ngi shem mat la ka jong ka jingeh, ka jingïohi jong lade, ngim lah ban pynhun ïa kiwei te. Ïa pynlong kumta kin. Pynlong kiba biang ka jingmut jingpyrkhat, ban ïaid shakhmat, ban pynsngap kiwei ym long re. Namar Hello, hello, hello. Ai, la sahkut biang i Bah Khraw. La sahkut biang Bah Khraw. Yes, ha, kumno, kumno? Ong ban pynsngap ïa kiwei ha, ban pynsngap ïa kiwei, ban duh ja ïa lade kam long. Ka dei. Te nga pat ngan ong ïa kane kawei mo. Ha kaba ïadei bad nga pat em, ba leh content kumne. Ha kaba sdang ngam ju pynsngap. Nga sngewdei bad kane ka comment em. Lehse ba kumba ong i Bah Khraw ruh. Hynrei ka dei da kawei pat kata ka bynta, da kawei pat ka perspective ne da kawei pat ka jingrukom shim. Ïa nga pat dei. Ha kane ka ïa ba mynta em, nga hap ban pynsngap. Balei nga hap ban pynsngap, namar ba kiba bun bha ki paralok kaba nyngkong ka dei, kiba bun bha ki paralok dei. Kiba ju kren kum kine ki sngew ba ma ki ki dei ki gang bah, ki dei ki gang boss, bym don ba nud ban ktah ïa ki, ki lah ban kren katba mon. Lada ta ka daw lada phi sngew ba phi don hok ban kren, te nga ruh nga don hok ban jubab. Te lada phi da ai lad kumto kaba mut kan pynlong ïa kiba bun bha kum ma ngi kiba dang shu ïa sdang, ban ym nud ban sdang, namar balei kin tieng ïa kito ki jait comment. Te hynrei lada kaba nga kdew, nga kren, nga pynshai, nga confront ïa ki markhmat, nga kren pyrshah pyrshah ïa ki, ka pynlong ruh ïa kita kiba rit mynsiem ba ki kin ïoh mynsiem kein ba pleng. Tang ba ki nang ban comment ka mut, tang ba ki nang ban timsih ha comment ka mut ki dei kiba khraw jait. Hynrei ngi counter ïa kata da ka jingïeit, ngi counter ïa kata da ka pharshi, ngi counter ïa kata da ka burom, kumba ong noh, don ding teng ai beit daiñ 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 ruh, hynrei pat ngim timsih lang pat. Ngim ai lang pat da kaei kaba ki ai, ngi ai pat da ka jingshisha, ngi ai da ka nongrim kaba ngi ïeng. Kata kaba nyngkong. Kaba ar pat ka long kum ïa nga, balei nga hap ban kren, balei nga hap ban pynsngap, ka dei namar nga ïoh content kynjus. Kum i Bah Khraw i ïoh jingrwai lyrics. Ta, nangta u don uwei u briew, phi ma ki dang don hangne ki katto katne kiba dang ïa pyrshang hi ban ïa kren hi bun ki bynta. Oh, ini. To, acha. Te, ngin ïa bynñiaw sha kawei biang, sha kane ka bynta. Ka bynta jingphohsniew. Tang teniaw, lady of the dreamy, dream girl, dream girl, dream girl, the dream girl. Exactly. Kumta hi. To, pule noh phi Bah Khraw ïa kane comment. Exactly. Kumta hi la long ïa Syriem bad ka jingphohsniew jong nga. Nga la mut ban ïathuh ïa phi tang ba sngewlehraiñ phi. Namar phi shaei nga shaei. Lada ïathuh ïa mo. Ta shi hi noh phi sha ha live nga tang thiah noh. Kini te, biang, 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 i kong Bari Linda, nga sngewtynnat ïa ka jingpynpaw jong phi, nga ruh nga mynjur. Te Bah Khraw, aïu phi don nang halor kane, te nga ngam tip shuh. Te ngin ïa check comment. Phi shaei nga shaei. Ngi long kumjuh ite, mano, nga khlem poi, ngam don, ngam long hero, ngam long. Ka dei ne? Jong phi mo. I lah ne i dream girl jong phi Bah Khraw ine. Te, anyway, khublei shibun, khublei shibun i kong Bari Linda. Te, nga sngew kane ka rukom te. Phi hap ban kynmaw ïa kane ka kyrteng. Shu phin phohsniew ïa Bah Khraw, sngewbha kylli ïa ka kyrteng jong i. Nga try kan. Bari Linda mo. Lyngdoh. Ïa i ong man. Ha ha. Ïa i ong ka jingphohsniew re Bari Linda Lyngdoh. Tati phi la hap shna da ka jingrwai ba phi kynduh ha ka live jong Bah Kut. Tang neo, tang neo. I the 26 Feb i ai 20 tyngka. Khublei shibun, khublei shibun. Te, nangta de kini, slowly and steady, dang shu dap 2 baje trai thut net. Oh, ini ka dei kan, dang shu dap 2 baje trai thut net. Ka dei kan, ka dei mat. Te nangta ani ki bun kiba la ïa sdang ban. Amo ngan pyni shuh. Tang khyndiat nga trai. Ngin ym ïa ïoh shuh, ngin ym ïa pynjrong shuh namar ba ka la miet, te nga ruh ki khun ki la kyndit arsien laisien. Te kum ine iwei i kong i ong ba, nga ruh kumba ong Bah Khraw, sngap ka jingrwai jong i, sa rwai kum ma i, sngewtynnat bha ba nga ïoh kynnoh kum ma i, da la sngap bun sien lei lah beit. Tang ba ym lah ïa compare hi kein bad u nongrwai te. Sngew kumno? Kan ka long tai kein, khublei. Compare te, nong ne compare nong pule la ai la ka jong ka ryndang te lehse phi lah ma phi ruh no. Mo. So humble, yeah, this guy. Hello, Khraw, I'm your big song listener. Alicia. Khublei, Alicia. Nangta i ong ruh hangne, Alicia i ong hooid ka dei ba ong ïa la ji game dei ban block beit. Oh, don ba ong ban block ïa kum kitu ki jait comment trai. Oh, ini, i ong no. Da don ba kren sih block na phang. Ngin, da, ngam da sngew, biang, phi ka long ne, lada ktien jong U Blei ruh dang ong ba, ai ba bad u kew bad u ñiut kin ïa san lang, te nga tharai, U Jisu dang ong ta te ngi dei kiei mo. Ai lad ki mat ïa san lang hangto. Te man re, u ba tim sih, ka mut u thad da lade lade, te ym lah leh, pyni jinglong rit, jingmut jong u. Bye, guys, see you next time. Love you, SLL. Mut ong ïa phi Bah Khraw. SLL. Thiah suk, phi thiah suk, ong pam phi tu. Yes. Miss Alicia. Alicia. Te ini wei de peit ini, pini ba. Francis, hala sti i kong Bari in mih di tymmen te phin leh kumno Bah Khraw. Mynta dei ma khnai tymmen ruh ngin ïa burom ngin ïa ïeit kumjuh hi. Te ma hynrei te ba ngin ïa ïaid pat ha kata ka lynti jong jingphohsniew te nga tharai hap pynphohsniew hi tang noh tang ma i kein marwei. Phi ong kumno Bah Khraw? Ka dei, ka dei. Phi hap pynjubab ma phi, nga te nga balei nga pynjubab ma manager off ni manager. Ka dei te, ka dei. Ha? Ka dei. Shu ka dei, ka dei, ka dei. Ta nangta. Ine i ong no. Ki jingrwai jong Bah Khraw lada sngap khlem lait ïa ki ummat ha ka jingim samla bun ngi kynduh ha ka jingim. Namar ba teng teng ki da don ki paralok jong nga, paralok ïno ruh, ki da ïathuh khana samla sa shim tok tok tok. Ki don kiba pher la la ka jingshem mem ka jingkynduh samla. Ki da don kiba nga. La la ka jingshem. Ym don ruh kajuh. Ka dei phi, ka dei. Suk na ïing. Kim suk ïa ka niam, don kim suk ba duk, don kim suk ba ïat shun, don kim suk kumta te. Kim long ruh kumjuh. Ka dei phi. Tama khublei shibun bad phi la rwai lem na bynta jong kiba bun. Reggie Gaming la ai 20 tyngka, khublei shibun bad Reggie. Te anyway, Reggie Gaming, please ïa subscribe ka channel jong i lada phi don, lada phi i hangne paralok. I don ni ruh i ong thait ïa jingrwai Bah Khraw da sngap pang mynsiem hap ïam lang ngi ba broken lei. Bapli. Ka dei ka nga rong sui hap, nga rong sui hap. Te tama hynrei to, toi, ïa ka jingïohi jong i pat te ka pynai mynsiem pat ïa kiba bun. Namar ba ka long kum ka jingpynkyndit thiah ruh ïa kiba bun ha kajuh ka por. Te i don ni Vanki Diengdoh i ong kane. Te ngin pynkut da kane noh to la slem palat la 2 kynta. Ba kut pha rwai jingrwai ïa i Khraw kawei shuwa ban thiah ki fan ai special tang 2 minit ruh. Te nga don shane te ka daw. Ïoh, ïing ki briew. Shu rai pasiaw. Shu rai pasiaw noh. Ngan shu pyntip noh kein ba ka Safira 16 ngan sa release noh. Tu la mih u September te ma. Ngan sa release noh first week jong u September trai. Ba phin ïoh ban sngap. Hooid. Ka ban burom shane. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Hynrei te sa sawa palat sa ïa. Ïa palat. Ka dei, ka dei. Te, sngewbha ban ïa burom lang mo paralok. Kane ruh kumne ka live kaba ngi da ïa mut ngi shu ïa leh la ka leh. Te nga shu burom eh tang ïa i Bah Khraw ba la mih. La wan lang. Dei ba ïa mut. La bat guitar ukulele. Ayo, rwai. To, ngin ïa pynkut ruh da kane kawei. Ni nga leh no. Nga hap ai noh, kane kyrteng jong ka live ai noh di Dream Girl jong Bah Khraw phi, peit seh. Nga sah moyong. Khublei shibun ba phi ong ïoh ba nga kyrteng shisha. I'm your dream girl. Bro, bro, bro. Nga te ngam ong ïa shuh, nga te ngam ong ïa shuh. Ngam ong ïa shuh, Bah Khraw. Ngam ong ïa shuh. Phi sa ïa pyrkhat sa ïa kynduh hi ma phi te mo. Lashai lashisngi lada kane ka long kam te u ju ïaklet ïa u Bah Kut mo. Te phi hap ban wan shaw ïa u Bah Kut na ïing lada dei ka sngi, ka kyntiew burom, ka sngi burom jong phi sa ïa Bah Kut. Thank you so much. Ine 26 Feb ïa nga la send 40 kam ïoh ne Bah Kut nga ngi la ïoh hi trai khublei shibun mo. Te to. Nga trai ngin pynkut noh mo ngin ïa shu peit biang ïa i shu jubab biang ko bari shisien. Kala. Oh, kan sudah. Okay. Ine i Kong Alicia ka jingrwai next. Pat kyrteng aïu Bah Khraw. Ba ngan release shuwa ngan leh ïa kito ki dur ki messages trai, but, Ki bun ngan hap ban jied nangtu. Ki bun ma. Nga ban khalai kumtu kumtu. Ba kham sngewdei kata ngan na. Lut shuwa. Sa, sa, sa. Ini wei ong ba MSK Kharlor ba Khraw nga donkam phi te long phin reply nga Instagram ai kyrteng boss ba line. Oi, ka long, ka long. Mo, ta. Ngi pyrkhat noh to, i Bah Kut i kop ban long actor, actress pat te sa jied hi phi nangne na comment mo nongrwai te dei Bah Khraw ym don. Actress te te hap ai noh i Kong Barilin. Lyngdoh. Ta te la ïoh ma phi, mi ïoh ma nga. Nga pa te tang ka ba shu act te ne ïoh. Nga la don khun don lok ruh ïoh shu phi. Te to, paralok ngi, nga trai ngi la ïa biang katne, phi kwah ong ïa shu Bah Khraw, to ba dang sah. I khublei shibun kane ka por phi baroh khoit mo. Ka la dei shiteng miet ka dei nga don nangne kiba comment kiba ïoh sngew ïeit kata. Te kumta mi Bah Kut iba la. Mynne kumno nga kum ïa wan i notification nga kum click tak. Te nga kum comment join. Comment sha saw. Mynta sngi li kham dih sha saw ring ïa pynmih kane kane. Te. Sa leh ha kawei da dei ba ïoh leh por pang don na studio ïoh la ïoh rwai ïoh ma. Jing request. Yes, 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 yes. Yes, ngin sa leh lang noh. Sa leh live noh na ka channel jong phi sa invite lang ïa ruh ka long hi Bah Khraw. Oi ma. Ka biang sa leh. Biang hi kita ruh. Tah, paralok te nangta de nga shu kwah pynkut pat na ka liang jong nga da kane. Ba nga la ïoh 50,000 follower napoh ka channel ka jong nga, napoh ka Instagram page jong nga, khublei shibun lada phi la follow, lada phim pat follow sngewbha ban follow ïa nga. I Bah Khraw ruh kumjuh, bad leit ruh ban subscribe ka channel jong Bah Khraw, phin ïoh sngew jingrwai bapher bapher. Te ïa ka jong nga phi lah ban follow, bad na bynta jong kane ka jingdap 50,000 ngut ki followers. Ka don kiei kiei kaba nga ngan leh, kaba nga kwah phi ba phi phin sa follow ïa nga hapoh ka Instagram ka jong nga, ba ngan sa pyntip ïa kine khyndiat, te kan ka dei ka jingleh kaba kham pher, kaba ym ju, kaba ngam pat ju leh ha jingim ruh, kaba ngam pat ju i ba don ba leh mano mano ruh, hynrei nga kyrmen ba ngan lah ban leh, ka daw ngam duh ban ithuh lypa haduh ba ngan da lah mut ban leh. Te sngewbha ban follow ïa nga hapoh Instagram. Ki bun ba ki content kiba nga leh hangto ruh. Kane ka dei ka kam ka jam jong nga ba nga ju leh man ka por ka por, man ka sngi. Ngi shna content man ka sngi. I Bah Khraw i shna jingrwai, nga shna content. Ka long kata ka rukom. Te bad ka dei ka kam, ka dei ka khiuja jong ngi, ka dei ka pliang ja ka jong ngi. Te ka dang ngi shong bieit kane ruh kam dei ba ngi ïa kren ngi ïa balang, hynrei ngi ïa bylla. Eh hana, eh hana. To hynrei kam dei ba bylla, hynrei ka dei ba ngi ïa kwah ban connect bad phi, ban ïa kren bad phi hangne. Khnang ngin ïoh mynsiem, ïoh ai mynsiem ïa phi, bad ruh ban pyrshang ban pynlong ïa ka pyrthei ka jaka kaba itynnad, kaba long a better place kumba ki ong to live in. Mo. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïashem biang bad phi ha kawei pat ka video, ha kawei pat ka live lehse. Ïa thiah suk baroh khoit, ki dang bun bha hangne kiba dang comment iwei hadien iwei. Te hynrei ki don ruh kiba la ong good morning ruh don hi hangto, ki don ba ong ba phim ju reply ruh don hi hangto, u Bah Kut da comment ruh ym ju reply une. Une bro, sha ngan shu pyni une bro. U Bah Kut da comment ruh um ju reply, comment nga ruh, to nga la reply nangne. Bah Paila Rapsang. Da ka comment jong phi sngewdon ngin pynkut ïa ka video. Khublei shibun paralok. Ka la dei ruh ka song jong September. Yes. Wake me up when September end. Green Day. Ta, biang. Eh, ini, kini, la isi, sngewtynnat, ini. Hai, peit shuwa tu comment jong Bari. Oh, da khot lang next video ïa i Banrilin. Oh, ne, i la wan biang si i Bari. Ap, bro, ap, ngan shu peit sien i dang wan ne, lada i dang wan te ngam ban sei, nga hap ban sei biang ban pynkut ïa kane. Hynrei te lada i la dep mih. Okay, ini, last, last. Good night. To, la biang. Pynkut noh. Nga u manager jong. Yes, yes, yes. Ong, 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 ong. Da kynduh lynti syngkien sa da kren. Te. Nga shai sngewthuh hi. Nai lehraiñ mo. Yes. Ym ju dei ban lehraiñ kong Bari. Te in sa pynang ruh i Bah Khraw, in sa pynang ïa phi ruh da ka music video lehse ha ki por ki ban wan. Khublei shibun, khublei shibun paralok, khublei shibun kong Bari bad kiwei kiwei ki paralok. Te ngin sa ïashem ïa phi kawei pat ka por, une u manager jong u Bah Khraw. Phi kwah ei, kynmaw ba nga dei ma nga uba pynsuh syntiew ïa kine hangne. Ai, paralok. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh phi kawei pat video. Ei, la long ne pynkynmaw mo, Khraw? La long phi. La. Ta, good night, good night, good night, ladies and gentlemen. Next song Bari. Don ba la request mo. Next song Bari. Oh, Bari Linda next song sta. Em, peit, ym dei ba ong ma nga, peit. Ei, Bah Eddie. Ine Bah Eddie dei. Iwei ba i pro noroi kin. Ani. Ani. Ta, ta. La. Khai bench tu. Okay, tip top. Chalo. Ngin sa ïakynduh kawei pat video. Khublei shibun paralok. This was such a fun live. Thank you, thank you. Mo, good night. End stream. Shano ka jing end stream. End stream.